ए मेरे प्यारे देशवासियों, चाहे हम हिंदू, मुस्लिम, सिख या हो ईसाई, आखिर है तो भाई भाई। भारत हमारी माता है और हम हैं उसकी संतान। क्यों नहीं हम मिलके रहें और करें उसकी स्तुतिगान? इस दुनिया में और कौन है सबसे सुंदर और महान है? मेरी माता, ओ मेरा इंडिया, तू तो मेरा सब कुछ है। तू है पहना दस्तूर के सोना, चांदी है तेरी परंपरा। इस दुनिया में और कौन है सबसे सुंदर और महान है? मेरी माता, ओ मेरा इंडिया, तू तो मेरा सब कुछ है। तू है पहना दस्तूर के सोना, चांदी है तेरी परंपरा। I love you, India. I love you, India. I love you, India. I love you, India. Sharjah में तू ही Na me nga la pynkhlaiñ. Hynrei nangta na shisha ka kwah ïa nga shisha. Halor ka Mynsiem Bakhuid, O Mynsiem jong U Blei, ngi phla ba ngi tyrkhong, ngi tlot bad ngi swai. Ha ri khlaw ngi ïaid mynta, bun ki jingeh bad jingma. Trai ngin ïap, ngin kyllon, ngin shah rem, O da shisha. Ha Trai, ïa u Mynsiem jong me, ha ngi sliang, to pynthymmai. Ha Trai, ïa u Mynsiem jong me, ha ngi sliang, to pynthymmai, ngi duwai. Mynsiem Bakhuid, O Mynsiem jong U Blei, to theh Trai, to pyndap ïa ngi, to pynshlei. O ngi sliang, O ngi thrang hok, to pynshlei ïa ngi mynta. Trai ngi ap, ngi kyrmen bad pynkhreh, O da shisha. Ha Trai, ïa u Mynsiem jong me, ha ngi sliang, to pynthymmai. Ha Trai, ïa u Mynsiem jong me, ha ngi sliang, to pynthymmai, ngi duwai. Pynkynduh ïa ngi ba ngin mad ïa me Trai. Ban ïoh biang ïa bor, ban phla ruh lem wai ïa ka kyrteng jong me. Ha Trai, ïa u Mynsiem jong me, ha ngi sliang, to pynthymmai. Ha Trai, ïa u Mynsiem jong me, ha ngi sliang, to pynthymmai. Ha Trai, ïa u Mynsiem jong me, ngi duwai, ngi duwai. Sa tang shipor ngin ap ïa jingwan jong me. Sa tang shipor ngin ïoh ban pynkhreh ïa lade. Sa tang shipor ngin ïoh ban ïashem bad me. Trai, nga thrang ïa kane. Ïohsngew ïa ka ktien. shisien. To ngin leit lang ha kane ka por ha ki jingduwai. Ngin ïa aiti sha U Trai kein ïa kane ka por baroh. To ngin leit lang ha kane ka por. Trai beit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaban ainguh ïa me kein, A Trai beit. Pyndap da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, mynsiem jong ka jingainguh kein, A Trai beit, ha kane ka por. Dei ma me ba la siewspah ïa ka jingim ka jong ngi. Dei ka jingïeit ka jong me kein, A Trai beit, ba ngi long kumne kumba ngi long. Bad ngi ainguh ruh, A Trai beit, ha kane ka janmiet ba ngi ïoh ban ïalum lang kumne ha kane ka jaka, ha ka presence bad ha ka jingdon ka jong me. Bad ngi tip haba ka don ka presence ka jong me, hangta don ka jinglaitluid, A Trai. Nga ngeit, A Trai, hapdeng ka jinglaitluid, haba bet ïa ka ktien ka jong me, kan long kaba seisoh, kaba 30, kaba 60 bad kaba 100 shah. Bad Trai, iwei pa iwei ruh kiba sngap bad kiba dang ïa peit ha kane ka por, A Trai beit, ngi da duwai, A Trai, ma ki ruh kin ïoh mad lang ïa kajuh ka jingkyrkhu, ïa ka jingktah bad ïa ka jingthaw thymmai. Ngi aiti lut ha kane ka por baroh ha ka sangti ka jong me, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Bad amen. Lai sien ngin pyrta jam ban ong, Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngin ai sap kti kaba jam kein ïa U Trai. Ngin ïa khublei ïa para marjan jong ngi, ong ban sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka jaka. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ngi lah ban shong ha kane ka por mynta. Nga tip haba ngi wan jingïaseng ha ki sngi poh-ïaid sha kane ka jaka kam dei kaba suk. Teng teng hap shong block da ki kynta. Hynrei nga ai khublei ïa phi baroh na kawei ka por sha kawei ka por. Man ka sngi Balang phi ju poi ha kane ka jaka kein ïa kaban sngap ïa kaei kaba U Trai u don ban kren, ban ïoh ïa kaban wan, ïa kaban mane lyngba ki jingrwai, ki jingïaroh. Bad khamtam ruh ngi ïoh ruh ban shakri ïa U Trai lyngba ki jingduwai kein. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai shaphang ka kyntien ba ong snoh. Shaphang kaei? Snoh. Ne ba ong ha ka ktien phareng, hold on. Hooid, teng teng ha ka jingim jong ngi haba ngi ong ngi snoh, teng teng ki don ar bynta. Lada ngi snoh ha U Trai ka long kaba bha. Kaei kaei ka dei kaba biang tam ha ka jingim jong ngi ka dei ban ïa snoh ha U Trai. Hynrei ka don pat ka por ba ha ka jingim jong ngi, ngi bat sah ïa kaei kaei kata ka jong, ïa kata ka barim jong ka jingim jong ngi. Kata ka barim ka dang ïai snoh sah ha kata ka jingim ka jong ngi. Bad kata pat ka dei kaba sniew. Lada ka barim ka ïai snoh sah ha ngi ka dei kaba sniew. Hynrei lada ngi ïai snoh ha U Trai ka long kaba bha. Hooid, ha kine ki por mynta ym ju ïohi, hynrei ngan kynmaw khamtam ha ka por kaba kham mynshuwa, ka por dang kham khynnah, ngi kynmaw haba da kiew bus. Ngan ong phi ba bun ka dei ba shu ïa snoh hapoh bus, ym da dei eh ba shong. Tang ba la ïoh bat, bad shiliang kjat la ïoh ïuh. Hooid, kane dei ka por kaba la kham suk, kam long shuh kumba long mynshuwa. Hynrei tang ban ïoh ïa kaban snoh. Ki don ruh ki por ba ha ka jingim jong ngi em, kita ki barim jong ngi em, ki dang ïai snoh, ki shu ïai bat sah ïa ngi. Ngi la shakri ïa U Trai teng teng ngi la ïaid shakhmat katto katne bnai, katto katne por, hynrei ka wan biang kito ki jingkynmaw jong ki barim. Bad ka pynduh mynsiem biang ïa ngi, bad ngi lynñiar, bad ngi ïam sah. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi dang don kita ki jingïasnoh kiba barim ka jong phi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kdiah noh ïa kata kein. Ka Baibl ka ong ha ka 2 Korinth, lynnong kaba 5 dkhot ba 17, uno uno ba don bad U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ki barim ki la leit noh ha khmih, ki la jia long kiba thymmai. Ngi sngewthuh ba shisien ba ngi la wan ha U Trai, ngi la dei ki briew ba thymmai. Bad kita ki jingsnoh jong kita ki barim kim don shuh ha ngi. Ka Baibl ka batai ha kane ka jaka, nga kwah phin ïa phai lang bad nga lada phi don. Na ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba 11, kane dei ka por ba ïa kane ka gospel, ïa ka khubor kaba bha, la pynspread ruh, ne la pynïar, ngan ong ïa phi, ïa kata ka khubor kaba bha ba ka poi ruh sha ki Jentil. Ha ka lyngba u Petros ha ka lynnong kaba 10, 11, phin da ïohi ba u Petros kumno u kren shaphang kaei kaba U Blei u leh hapdeng ki Jentil. Kita ki bym dei ki Jiw, ki bym kren ka ktien. Hynrei ha kum kata ka por ka Baibl ka ong pat ha ka dkhot kaba 19, ha kane ka jaka ka ktien ka jong U Trai ka ong, hadien ba ka jingïap kynnoh ka jong u Stephan, hei ba ka met ka jong U Khrist ka shah lehbeiñ, hei ba la pynsaphriang ïa kita ki briew kiba ngeit ha U Trai, bad ki la ïa poi haduh hapoh Antiok. Bad hei ba kine ki bangeit ki ïa phet rieh jingshisha namar ka jingshah lehbeiñ ha kita ki nongsynshar ha kata ka por, khamtam hadien ka jingïap ka jong u Stephan. Hynrei hei hei ba kine kiba ïaphet ïa ka ban rieh ïa lade ha kata ka jaka, kata ka jaka rieh ka la long ka jaka khih jong U Mynsiem Bakhuid. Ki leit ïa ka ban rieh, hynrei kata ka jaka kaba rieh ka la long ka jaka khih ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka don ka jinghikai kaba khraw lyngba kane. Lada ngi, hei hei ba ngi leit ïa kaba ngin rieh ïa lade, lada U Trai u don ryngkat bad ngi, U Trai u pynpluh wat ïa kata ka jaka kaba ngi rieh kein. Amen. Dei tang U Jisu u hikai ïa ngi ba ngin rung sha ka pulit ban duwai, kaba mut hei hei ba ngi duwai ha kaba rieh, kan don ka jingkhih kaba khraw kein. Ka Baibl hangne ka batai ba kine ki la leit hangta bad haba la bna ba kine ki bangeit haba ki ïaleit sha kata ka jaka ka la khih. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, kita ki briew napoh Jerusalem ki la ïatip ïa kata. Ki la ïaphah ïa u Barnabas ba un leit haduh Antiok. Ha ka dkhot kaba 22 phin da pule, ka ong kumne, te ka jingbna shaphang jong ki ka la poi sha ki shkor jong ka balang kaba ha Jerusalem bad ki la ïaphah ïa u Barnabas ban leit haduh Antiok. Phi, kane ka balang Jerusalem ka long ka balang kmie. Bad haba ka balang kmie ka ïohsngew shaphang kaei kaba jia hapoh Antiok, ka jingkhih jong U Mynsiem, la phah ïa une u briew uba kyrteng u Barnabas shata. Ha ka dkhot kaba 23 ka ong, uba haba u la poi bad u la ïohi ïa ka jingaiei ka jong U Blei, u la sngewkmen bad u la kyntu ïa ki baroh, bad da ka jingthmu skhem ka dohnud kin snoh ha U Trai. Nga sngewtynnat kane ka kyntien ba hangne ba u Barnabas u kren bad u ong, da ka jingthmu skhem ka dohnud kin snoh ha U Trai. Ai nga bad ma phi ngin don ïa kata ka jingthmu kaba skhem kein ha kaban ïasnoh bad U Trai. Kan, namar balei, da pyrkhat hangne ka don ka jingkhih ka jong U Mynsiem, ka don ka jingtrei ka jong U Mynsiem hangne hapoh Antiok. Bad ka dei kane hangne ka jaka ba la khot nyngkong duh ïa ki briew ki Khristan kein. Kane dei ka jaka ba la khot. Namar balei la khot Khristan ïa ki? Namar da ka jingmut kaba skhem ki ïasnoh ha U Trai. Kata ka dei ka jingkylli ïa nga bad ïa phi. Ngi don ne em ka jingmut kaba skhem ïa kaban snoh ïa lade ha U Trai? Namar ba bun sien em ngim snoh ha U Trai. Ngi shu donkam ïa U Trai, hynrei ngim ïasnoh ïa U Trai. Ki don ba bun bah kiba shu donkam. Ha ka por ba donkam kaba mut ba nga don, nga pang, nga donkam ban ïoh jingpynkhiah, nga leit ha U Trai ïa kaban duwai. Ka dei tang ba nga donkam. Hynrei ngam snoh pat ha U Trai, ka jingsnoh kaba mut nga snoh ha kata ka jinghikai ka jong u. Nga snoh ha kata ka ktien kaba u kren. Kata ba bun sien ngim don. Peit bha, ngi wan ha khmat jong U Trai tang ha ka por ba ngi donkam. Tang ba ngi donkam ngi wan ha U Trai. Hynrei ngim ïasnoh. Bad hangne haba u Barnabas u wan, u wanrah ïa kane ka khubor ban ong ïa kita ki bangeit hapoh Antiok. U ong, ko ki briew jong ka Antiok, to don ka jingmut kaba skhem ban snoh ïa lade ha U Trai. Ban snoh hano? Ha U Trai. Bad lada ngi ngim ïasnoh, ngan ong ïa phi, kata ka long kaei kaei, ngan ong ïa phi, kaba namar balei? Namar lada ngim ïasnoh bad U Trai, ngan ong ïa phi, ngi shu dei bad U Trai kum ha kine ki sngi. Ngi dei ki Khristan, hynrei kim dei pat ki Khristan kiba snoh ha U Trai, kiba snoh ha ka pyrthei. Ngi ngeit ïa kaei ba ka pyrthei ka hikai, ngi ngeit kaei kaba pyrthei ka ong, hynrei ngim don ka jingïasnoh bad U Trai. Ka Baibl ka kren, mo, teng teng kum ki Khristan, teng teng ngi don ha kane ka por, ngi dei ban long laitluid, ngi ainguh ïa U Blei ïa kata. Ka Baibl ka kren, nga kwah ban wanrah ïa phi kawei ka jingjia ha ka Testament Barim na ka kitab Nongbishar. Lada phi peit ha ka kitab Nongbishar, ha ka lynnong kaba khatduh, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 25. Hangto phin shem ba ki briew ha kato ka por, namar ha kane ka por ki khun Israel kim pat don syiem. Bad la synshar beit ïa ki da kita ki nongbishar lane kita ki nongïathuhlypa, ha kato ka por kein ki la bishar ïa ki. Bad ki briew ki khun Israel ha kane ka por ki im beit da ka jinglaitluid, ki leh katkum ba ki ïamon. Ka ong kumne, ka dkhot kaba 25. Ha kita ki sngi ym ju don syiem ha Israel, uwei uwei baroh u la leh katba u ibit hi. U la leh katba u ibit hi, ne kum kaba u ïohi da la ka jong ka khmat u leh ïa kata. Um donkam ban pan jingbit nano nano, um donkam ban ïoh, kat kaba u sngew don mon u leh ïa kata. Ki khun Israel ha kata ka por ki im beit kum kata ka bynta ha kata ka jaka. Bad ha kata ka por ka Baibl ka ong ba ka la don ruh ka nemsniew ha ka ri Israel, ne kata ka Kanaan kaba ki ïoh, ka don ka nemsniew. Haei ba U Blei u la kular kane ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Hynrei ha kane ka ri haba ki la ïaleit, ka Baibl ka batai ha kum kata ka por ka wan ka nemsniew ha kata ka ri. Bad kane ka nemsniew haba ka don ha kata ka ri, ka don kane ka briew kaba kyrteng ka Naomi bad u tnga jong ka. Ka Baibl ka ong ki la ïaleit ban kynriah noh ïa lade na ka ri jong ka jingkular, ban leit ban sah noh ïa lade ha kata ka ri Moab. Dei namar kata hadien kata ngi sa pule ka kitab Ruth. Kynmaw beit ka kitab Ruth hooid la pynphiah ïa ka la ka jong, hynrei jingshisha ka dei kajuh hi bad ka kitab Nongbishar. Namar ba ka don ka nemsniew, kane ka longïing, namar ki ïaleh katkum kaba ki ibit hi ki, bad uta u tnga jong ka Naomi u ong, ïa ngin ïaleit noh sha ka ri Moab ban leit ban sah. Namar balei? Ka don ka nemsniew ha kata ka jaka uba kyrteng u Elimelek, u tnga jong ka Naomi. Bad la ong, ïa ngin ïaleit noh ban sah sha kata ba ngin lait na ka jingeh jong ka jingsniew jong kane ka ri. Hooid, ki dei ki briew kiba kohnguh ïa U Blei, dei namar kata ki poi ha ka ri jong ka jingkular. La kha ïa ki ha ka ri jong ka jingkular. Hynrei kine ki briew ha ka por jong ka jingeh ba kata ka ri ka shem, ka ïakynduh, ki ong, ïa ngin ïaleit noh sha kata kawei pat ka jaka. Peit bha ma nga ma phi ruh. Bun sien ïoh ngi long kumne na. Ngi ïasnoh, ngi ong ngi don bad U Trai. Hynrei haba ka wan ka jingeh, ka wan ka jingïaleh, peit ïoh ngi kylla lieng noh na. Ngi leit noh sha kane ka pyrthei ne ban wad ïa kata ka jingïarap. Namar u Elimelek ha kane ka jaka, ha kane ka nemsniew, namar ki ïaleh katkum ka jingibit ka jong ki hi. Haba ka wan ka nemsniew ha ka ri jong ka jingkular, ki ong ngin leit ha kata ka ri ki bym kular, ngin leit ha ka ri Moab. Bad ka Baibl ka ong u don arngut ki khun une u briew. Ki khun shynrang arngut u don. Bad ki la ïadon sha kata ka ri jong Moab, ki la ïasah hangta. Bad haduh ka la poi ka por ba wat ki khun shynrang ki jong u ki la dei ka rta ban ïa poi shongkha. Bad la jied na ka bynta jong ki arngut ki kynthei, kata ka dei ka Orpah bad kawei pat ka Ruth. La jied ïa ki bad kine baroh arngut ki dei ki Moab, kim dei ki Jiw. Dei Moab, kim dei ki Jiw. Bad lada phi pule pat kham hashwa jong kane ka kitab Nongbishar, lada phi pule mo ha kiwei pat ki kitab ba hashwa jong kane, phin ïa kynmaw wat u Joshua ruh u wanrah ïa kane, ba u ong ba phim dei ban ïoh ïa ki tnga kliar ne ïa ki tnga na kiwei pat ki jaitbynriew. Bad u da maham ïa kata naduh u Moses, u Joshua, namar kata ka dei ka jingkren ka jong U Blei. Wat haduh ka kitab Malaki phin da pule ruh phin shem shaphang jong kata, ba kim long ban ïa shongkha khleh sha kiwei pat ki jaitbynriew. Kaba mut namar balei? Ki ong lada phi poi ban shongkha bad ki, ïoh phi shah khring noh sha ki blei jong ki. La maham ïa ki. Hynrei namar ba ki leh katkum kaba ibit da lade hi, ki la leh aïu? Ki la ïaleit noh ban sah sha kata ka ri. Bad haba ki khun, namar ki dang nongwei ïa kata ka ri, ban ïa ban long lang kawei bad kata ka ri, ka hap don ka jingïashongkha. Bad namar kata ka jingïashongkha, ki ai noh ïa ki khun shynrang jong ki ban poi bad kita ki kynthei Moab arngut keiñ, kaba kyrteng ka Orpah bad ka Ruth. Kata ka dei ka jingpyrkhat kaba sngewtynnat u briew, um bakla ha kano kano ka bynta ruh. Lada phi peit, hato bakla mo? Namar ba don jingeh ban mih noh na kata ka jingeh, kam dei kaba bakla. U leit ban sah sha ka ri kiwei, namar u hap ban leit hi, namar don jingduk te ha ka ri la jong, don jingthngan, don nemsniew te, ngan leit ban sah noh sha ka ri jong kiwei. Kam dei kaba bakla kata kaba rai. Bad u pyrkhat kaba bha na ka bynta ka longïing la jong, ba ka ïing jong nga kin ïoh ïa ka bam. Ka dei kaba best suda lada phi pyrkhat ka jingpyrkhat jong une u briew uba kyrteng u Elimelek. Kam dei kaba bakla. Kam dei kaba bakla. Bun sien bad lada phi ïanujor pat ïa lade, ngi ruh ngi long kumjuh hi. Haba wan ka jingeh, ngi rai ki jingrai ki jong ngi. Kam dei kaba bakla ban rai, ban pyrkhat na ka bynta ka ïing la jong. Kam dei kano kano kaba bakla. Hynrei kaba sngewsih, ïoh kaei kaba ngi pyrkhat kaba dei, ïoh ha khmat jong U Blei pat kam long kumta kein. Namar ngi ngim ïohi ïa kaba kut. Ngim ïohi ïa kaei? Ïa kaba kut. Kynmaw ruh haba U Blei u pyni ïa em, u pyni ïa kaba kut, um pyni ïa ka jingsdang. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Hynrei u briew em, u tip ïa ka jingsdang, um tip ïa ka jingkut. Haba U Blei u pyni ïa phi em, un pyni ïa kaba kut, un pyni kumno phin sdang. Hynrei u briew pat ba leh em, u pyrkhat ïa kaba kut, um tip kumno ban sdang. Bad ha kane ka jaka u Elimelek u la pyrkhat bha palat namar ka ïing lajong. U la leit ban sah hangta. Bad wat ha kata kaba u leit ban sah em, phi tip nga lah ban ong ïa phi, u la law noh ïa kata ka jingsnoh jong ka ktien ka jong U Blei ba ki ïoh lyngba u Moses, lyngba u Joshua, bad kiwei pat ki nongbishar. U law noh ïa kita ki jingsnoh baroh. Bad u ong, ngam treh ban pynïasnoh ïa kine ki jingkit kiba U Blei u kren, hynrei ngan kloi ban weng ïa kata ba ngan bha ka ïing jong nga, ngan ai ïa ki khun shynrang jong nga ba kin ïa poi shongkha ha kane ka ri Moab. Ka don teng teng ngan ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei haba ka snoh ha ngi teng teng ngi dei ma ngi ruh teng teng kiba law noh wat ïa ka ktien ka jong U Blei haba ka snoh ha ka jingim jong ngi. Kumba long une. Hadien jong kane ka Baibl ka ong haba ki ïa don ha kata ka jaka. Ba sngewsih ngan ong ïa phi hadien, katto katne por, ba ka Baibl ka ong ba u Elimelek u la ïap. Hadien katto katne por, baroh arngut ki khun shynrang jong ka Naomi la ïap. Bad kane ka Naomi ka sah marwei ha kata ka ri. La leit saw ngut sah marwei. Bad ka don sa ki pyrsa kurim arngut. Bad ka tip ba kine ki pyrsa kurim kim dei na ka. Kin ym ïasnoh namar um don u tnga jong ki, namar u tnga jong ki u la ïap. Bad ki don ruh ha ka kyrta ba kin lah ban ïoh briew noh da kiwei. Ka sngewthuh ïa kata kaba mut kam phet na ka nemsniew ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Hynrei haba kut ka kylla long ka briew kaba duh lut kiei kiei baroh. Kaba duh lut ïa kiei kiei baroh. Ka khlem pyrkhat kaba sniew. Ka wan sha kane ka ri da ka jingpyrkhat ba kan ïoh la ka jong ka bam. Hynrei mynta lah ba kan ïoh ïa ka bam. Hynrei ka kylla long kaba duk tam namar balei? La duh ïa u tnga bad la duh ïa arngut ki khun. Bad ka rai da lade ban ong ngan leit phai noh biang noh na kata ka ri kaba nga la wan. Ka phet na kata ka ri ba don nemsniew. Ka poi man shuh shuh sha kaba ka khlam ka kham palat ban na kata ka ri nemsniew. Namar balei? Ka ïing jong ka um don briew shuh. Um don shynrang shuh, ka sah marwei. Bad ma ka ba kam dei ka trai shnong, kam long shngaiñ ïa ka ba kan sah hapoh ka ri Moab, ka ong ngan leit phai biang noh sha la ka jong ka ri. Bad ka Baibl ka batai hangto, ka ong ïa kita ki pyrsa kurim jong ka ba ki ruh kin leit phai noh sha la ki jong ki ïing. Ka ong wat ym sah bad nga, namar ngam lah shuh ba ngan ïoh khun, ba ngan ai khun, ong lada shu mut nga ïoh khun ruh, haduh phin da ap, haduh ba khun jong nga un da la heh. Namar ban ïoh khun ka hap ban ïoh briew biang. Ka sngewthuh kumta ka ong ïa kine ki pyrsa kurim khie leit noh. Hynrei ha ka dkhot kaba 14 nga sngewtynnat ban pule ha ka kitab Ruth nyngkong 14 ka ong, kite ki la pynjam ïa la ka ktien bad ki la ïa ïam pat, bad ka Orpa ka la doh ïa la ka kiaw kurim, hynrei ka Ruth ka la snoh ha ka. Phin sngew phylla pat hangne. Ka wan biang ka kyntien snoh ha ka dkhot kaba 14. Ka kyntien snoh. Hapdeng jong kane ka nemsniew, ka Naomi kaba long kumta. Phi tip ka jingmut jong ka Naomi, lada phi peit kaba mut kaba dap, kaba bhabriew, kaba dap, kaba itynnad. Hynrei kane ka Naomi ka kylla long thylli. Hynrei hapdeng jong kane ka jingïathylli, ka ong ïa ki pyrsa khie leit noh, hynrei kawei ka pyrsa ka wan ban snoh, kawei kaba shu wan ban doh. Ka Baibl ka ong, ka Orpa ka la doh, hynrei ka Ruth ka la snoh. Bun bah, phin ïa kynmaw, u Judas uba die u Jisu lei u. Ha? U pynithuh ïa u Jisu ïa kita ki sipai lyngba ba u doh. Ym mut tang ba ki doh mut ba ïeit. Hynrei kita kiba snoh, kata ka pyni ba ki don ka jingkitkhlieh. Amen. Bad Baibl hangne ka batai ba kane ka Ruth ka kloi ïa ka ban snoh bad kane ka briew, wat kane ka briew ka ong hi da lade, wat khot Naomi shuh ïa nga, khot noh ïa nga Mara, kaba mut kaba kthang, kaba mut kaba thylli, kaba mut kumba ka la ïap. Kumba ka la ïap, ne ha kawei ka ktien Khasi ong ba la shu sdot, kam don jingmut shuh jong ka jingim jong ka. Hynrei ha kum kata ka por ka Ruth ka snoh bad, ka Baibl ka ong, ka ïai snoh bad ka Naomi. Phi tip ban ïai snoh bad no em, ngi im ha kum kane ka por. Khamtam eh ngi im ha ka ri ba ong democracy. Kynmaw beit. Ngin ïai snoh beit ïa lade bad kito ki MLA kiba jop. Bad kito ki MLA ne bad kiba rem em, lano lano ngim ju kwah ban pynïasnoh ïa lade. Kata dei ka jinglong jong ngi. Bad no ba jop em, ngi kloi ban pynïasnoh, wat teng teng khamtam ma ngi, ngim tip, itu dei kur jong ngi te. Dang mut ki ïathuh kumno, itu dei mama, lang dei mama kur. Lada i don mano mano ba shong ha ka kyrdan ba heh, ba dei kajuh ka kur, ngi pynkylla mama. Wat lada pat ju ithuh. Dei ne em nei? Namar balei ngi sngewtynnat palat ban pynïasnoh ïa lade em bad kiba jop. Ka dei ne em dei? Eh? Bad kaei kaei kaba ngi ïohi ka don ka nam, ka don ka burom, ngi sngewtynnat ban pynïasnoh. Hynrei bad kaei kaei em kaba i rem, kaba i don dor, ngim ju sngewtynnat ban pynïasnoh. Ki don ki kmie ki kpa haba ki khun jong ki ki leh ïa ka kam sniew, ngan ong ïa phi, ki ong ba ym dei shuh ki khun jong nga kine. Ki kloi ban ïalait, ban pyndykut. Hynrei shu mut u leh kaba bha, sarong lang, dei jong nga, ngi pynïasnoh. Bad kynmaw ruh, ka jingkha jong nga bad jong phi ha kane ka sla khyndew ka dei lyngba ba ngi pun, la pun ïa nga bad ïa phi ha ka kpoh jong ka kmie. Bad la pynïasnoh ïa ngi mynba ha ka kpoh jong ka kmie, ka dei lyngba uta u sohpet. Lyngba u ei? Sohpet. Te U Blei u thaw ïa ngi em ba mayan bha te. Por ba ngi don ha kpoh em, ne shyntur ngi don ngim long ban bam. Phi bam te la nguid jakhlia. Haduh katta ka shyntur kam bam, bam mynne? Sohpet. Dei kata teng teng ong lait sohpet. Hap mo, hap ba shu ïa ïoh dei namar sohpet. Bad kumta ter ter. Bad ngi ïa bam na sohpet hapoh ka kpoh jong ka kmie. La pynïasnoh bad kata ka kmie lyngba ta sohpet keiñ. 9 bnai la pynïasnoh. U Blei u la thaw jingmayan te ïa u briew. Nga ju pyrkhat, wat U Jisu u ïasnoh bad ka Mary lyngba ta sohpet. Ka Mary kam sngewthuh, hynrei tai sohpet pynïasnoh. Hynrei mar shen kha sha kane ka pyrthei, hap ban ot ïa tai sohpet. Hap ban ïoh, hap ban ot ïa tai sohpet. Lada ym ot kam long. Bad ka daw, lada ym ot, kata ka sohpet ka kylla long man ka jingsniew ïa tai khyllung. Katno tam eh ha ka jingim jong ngi. Ki don ki bynta kiba mynshuwa em ngi la ïasnoh bha. Hynrei ka don ka por ba U Trai u ong ot noh, namar phi dang ïasnoh sah mynta kam long. Te kata u Paul u hikai ha ka 2 Korinth lynnong ba 6, u bahok u don jingïadei aïu bad uei? Bymhok. Teng teng ngi hap ban pyndykut ïa kita. Teng teng ki lok kiba phi sngewthuh ba phi ïeng lang, kim long kiba beit ha ka jingim, phi hap ban pynïoh, pyndykut. Lada phi ïai snoh sah, ka long kaba ma. Hynrei ka don pat ka por ba ngi hap ban leit ïa lade pat ïa ka ban snoh. Nga peit ha kane ka jaka, ka Ruth, nga peit kum ka hapoh balang Antiok ba u Barnabas u kren u ong da ka jingmut kaba skhem, to snoh ïa lade ha U Trai. Kane ka Ruth, da ka jingmut kaba skhem, ka snoh ïa lade bad kane ka kiaw keiñ. Ka ïehnoh ïa la ka jong ka ri na ei ba ka don. Ka donkam ban snoh bad ki briew la jong. Hynrei ka ïehnoh bad kane snoh bad kane ka kiaw keiñ. Nga da pyrkhat ha kane ka por. Teng teng ngi shu ong, U Blei u ïeit beit tang ïa kito kiba paw te, kiba shakri, kiba ïaid, kiba ïoh. Hynrei haba nga pule hapoh ka Baibl em, teng teng U Blei u pyndonkam em ïa ki briew em kiba ngi ong kiba kumno une U Blei u pyndonkam ïa ki. Kata ka dei kaei kaei kaba kaba sngewphylla bha haba phi pule ïa ka Baibl. Haba nga pule shaphang une u briew uba kyrteng u Joseph uba na Arimathea. Nga ju pyrkhat shaphang jong une u briew. Une u briew ba um don ïa ka kyrteng ka jong u bad u Jisu ha kata ka jingshakri kaba lai snem shiteng. Um don mynta bad u Jisu ha kita ki lai snem shiteng. Kum u briew uba kyrteng u Simon u nongkyrni. Ki bym don mynta ban long ki synran jong u Jisu. Ki khlem ïa bam bad u Jisu, ki khlem shym la ïa ïaid bad u Jisu. Kum u Simon nongkyrni, hynrei u la don bynta pat bad u Trai, ba u kloi ban pynïasnoh bad u Trai, lyngba ba u bah ïa ka diengphna jong u Trai. Bad u don bad une u briew uba kyrteng u Joseph napoh Arimathea. Teng teng ma ngi ngi shu ong, ngim donkam phi ïa ki briew em. Ha, ka biang beit tang para ma ngi, hynrei ka don ka bynta kaba U Blei u pyndonkam. Dei namar kata da ai ïa ka kyrteng da. Peit, ka kham ai, hapoh Baibl phin lyngngoh ba um don kyrteng shaphang kato ka nong Samaria. Um don ïa ka kyrteng. U nong Samaria babha, um don kyrteng. Kiba bun ba um don kyrteng, uto u briew ba pang 38 snem, um don ka kyrteng. Hynrei kane ka kyrteng, Joseph na Arimathea, da don ka kyrteng. Phi tip balei? Ka daw u don bynta ïa ka ban tep ïa u Jisu. Shu mut lada um don ma u, mano ban tep trai ïa u Trai? Um don nongtep ïa u Trai. Namar ki synran ki la ïaphet lut. Kum lada phi pule shaphang u Nicodemus. Um don bynta, da peit ha ka gospel jong u Ïoannis lynnong kaba 3. U ong une u briew um treh ïa ka ban kylla kaba mut. Hynrei phin lyngngoh u don bynta ha ka ban tep pat ïa u Jisu. Namar balei nga ngeit u ïaisnoh ha kata ka ktien ba u Jisu la kren ïa u. Une u Joseph napoh Arimathea u ïaisnoh, wat lada u dei u synran uba rieh, u dang lah u synran uba rieh ban u synran uba len. Amen. Pyrkhat ma phi lada ym don kine. Yn leh kumno? U da don ïa ka jingsngewkhia ban shim ïa ka met Jisu bad ban thied ïa kata ka jingtep kaba thymmai ïa ka ban tep ïa u Jisu hangta. Namar balei? U dei u synran uba rieh, mut u synran uba snoh pat bad u Trai. Teng teng kaba suk ba ngin shakri beit haba paw. Kaba eh, kaba eh tam eh em, ba ngin shakri ïa u Trai ha kaba rieh. Namar balei? Kata ka dei ka bynta jong ka jingïasnoh. Namar ka jingïasnoh em, kam dei ba nga ïasnoh bad ka kynhun balang. Ka jingïasnoh jong nga dei bad u Trai. Ba lada ngi sngewthuh tang ïa kane ka bynta, ka jingim Khristan jong ngi kan kylla. Namar lada nga snoh bad ka kynhun balang, tang ba nga la leit jingïaseng ha ka sngi u Trai ne ha ka miet balang ne kita ki program ki don, kin ïakmen lut ki nongpynïaid jong ka balang. Bad kin ïaroh beit ba nga dei u briew babha bym ju pep jingïaseng. Hynrei ïoh lehse pat ha ka jingim jong nga pat man ka sngi pat em, ngam im ka jingim kaba hok. Ngam im ka jingim kaba dei. Nga dang hikai bha ha kine ki Bible study ha kine ki sngi na ka kitab Mika lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 8. Ba kaei kaba U Blei u wad na u briew. Namar u Mika hangto u ïakren. U ong ngan wan da kaei ha khmat jong me, da ki hajar langbrot, ne da ki wah umphniang. Hynrei U Trai u ong kaei nga kwah na ki briew, u ong. Kaba nyngkong u ong ka jingleh hok. Phi, ki briew kiba ïasnoh ha U Trai em, ki sngewthuh ïa kane ba ki dei ban im ka jingim kaba leh hok, ym dei kaba ak hok. Phi, te tang ngi pyrkhat ka jingïasnoh jong ngi bad U Trai kaba mut ka jingïasnoh bad ka kynhun balang. Ngam ong phi ïasnoh bad ka kynhun balang ne ha kata ka kyrteng jong kato ka balang. Peit bha mynta, ka don bor bha kane ka kyrteng jong ka balang. Wat snoh ha ka kyrteng jong balang. Hynrei snoh ïa lade kaba nyngkong duh ha U Trai. Amen. Hadien kata phi sa snoh bad kita ki briew ki jong U Blei. Hynrei ba bun ba ngi kwah shuwa ïa ka ban ïasnoh bad ka kynhun. Dei namar kata teng teng ngi kylla long ak, dei namar kata kane dei ka jylla ngan ong ïa phi ba ngi ong ka jylla kaba tip briew tip Blei, ka jylla Khristan ba kham bun bha. Peit kaei kaba jia ha kane ka jylla mynta. Ka jingïabam ram lei kaba bun palat bad bam. Ym dei tang ba leit span ram, bam klop syndon ïa kato ka ram. Ym ban phai shuh. Ngi da leit sha ki dukan ngan ong ïa phi. Lada ngi dei ba sah 10 tyngka, ngim ju kynmaw ruh ba leit pynphai noh kata ka 10 tyngka. Namar balei? Leh aïu te 10 tyngka. Peit bha ki dukan dong. Bun sien ki shah khang namar bun la wan shim ram palat bad kim wan siew. Ngi shu long ak hok te. Ka tarajur jong ngi ka khia shiliang. Teng teng haba ngi die ïa ki jhur ngan ong phi ban bam ïa la jong em. Ban bam ïa la jong ngim treh ban ai dawai. Hynrei ban die ha ïew em, ngi ai da ka dawai, mar shu dep ai dawai. Ngan ong ïa phi ngi ot noh ïa ki jhur ban phah sha ïew. Bad lada u paidbah u bam pat u trei ka kpoh, u pynhiar, u don la ka jong, ong dep shato tang ba nga la ïoh pisa. Namar balei? Ngi ong pat ïa lade nga dei Khristan. Nga dei aïu? Khristan. Namar laitluid te. Te teng wat haba ngi ri jingri, dang shu dep ngi peit te jingri i la pang te, ngi ot wut wut bad die doh noh. Ngim tieng lada kiwei ki ïap tang ba nga nga ïoh nong. Ngi im ha kum kata ka por. Um lei lei lada kiwei ki ïap mat dep shato. Um dei mama jong nga, um dei hynmen, um dei para, um dei ki khun nga mat dep, nga la ïoh pisa ka la biang. Ka da dei ma kata, kane kawei ka ju mih bha kane ka kyntien ma ba ju ïakren sha kane ka jong ngi mo. Ïa U Blei ruh ngin ïaroh, ïa ka pisa ruh ngin ïatroh. Ngi la long kumta. Ïa lade, ngan ong ïa phi ngi dei, ban ong ïa lade. Ong ba ïasnoh, phi ïasnoh bad U Trai, ym dei bad U Trai. Phi ïasnoh bad ka kynhun balang dei namar kata, kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong kam snoh ha phi, phi nud ban leh pop pyrshah ïa U Blei. Peit bha ngan ong ïa phi, kaei ngi don ïa u. Kam don jinglong hok haba phi leit die jingdie. Ngi to ka tarajur jong ngi teng teng ka khia shiliang. Teng teng ngi ïakhleh lang tu ba pud ba bym pud die lang beit. Namar balei, um lei lei. Um dei tang ba ngi khleh mynshuwa shu bna. Mo, ha u khaw ba khleh maw, mynta lei bna syndon. Ha u khaw khleh plastik. Pyrkhat phi. Ngim sngewtieng shuh. Um lei lei tang ba ïaid ka ïew ka jong ngi. Ngim don shuh ka jingsheptieng ïa U Blei. Namar balei, ngim ïasnoh te bad u. Shisien ba phi snoh em, ka don ka jingsheptieng U Blei, dei kata U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong U Blei u kwah ïa u na me ba men leh hok. Khlem ong ban ak hok. Khristan u nang bha ban ak hok sngi Blei. Da peit sngi Blei te u ak bha phi. Oh, da duwai, da jaw, bad einmut, bad einmat. Hynrei ba sngewsih ban ong ïa phi ka dei tang ka jingak. Kam don ka jingïasnoh bad U Trai. Ngi lah ban pynkhih ïa ka dohnud jong ki briew. Ngin ym lah ban pynkhih ïa ka dohnud jong U Trai namar U Trai ba ngi shakri u dei U Trai uba hok. Amen. Bad ki don ba ong ni pastor eh than mynta ban im hok. Lada kam dei kaba eh than U Jisu un ym ong ruh ïa kane ka bynta na ka Gospel Mathaios lynnong kaba 5 dkhot ba 10. Ka ong suk ma phi ïa la phi shah pynshitom na ka bynta ka hok. Na ka bynta kaei? Ym dei na ka bynta ba la phi la adjust. Ka khlem ong te kumta. Na ka bynta kaei? Na ka bynta ka hok. Phim ju bam kwai shuh, teng teng phi poi pat sha ïing ïap briew. Dang dang bam kwai ka nong eh. Balei, pha la kylla Pentecost ne, ne, pha la kylla trumpet ne, ne, pha la kylla fellowship ne. Eh, bam ka bam lei lei ïu. Tang ban ïu, teng teng lei don iwei i kong ïong. Leh kumno mo pastor tang ba la ai nga la shu shim nga khlem bam, nga shu kham sah ha kti. To nga sa bam noh ruh la biang hi em. Namar itu i briew te i tip ïa phi ba bam. Teng teng tang ban shu ak. Ka Baibl ka ong. Suk ma phi shah pynshitom ta ka hok te. Naba jong phi long ka hima ki bneng. Hynrei ngi ka long kaba eh ïa ngi. Dei namar kata em kine ki synran haba ki ïohi por ba U Jisu ba sa 5000, oh, sngewbang. Kaei kaei ba u leh Jisu biang beit, mar shu shah kem Jisu, phet noh Jisu. Kim kwah ban don jingïadei haduh ki da len ïa U Jisu. Phi tip ban snoh bad U Trai ka khlem mut ba kan dei beit kaba long kmen man ka khyllipmat, hynrei kan don ka por jong ka jingeh, hynrei U Trai u khmih ha kata ka por ban snoh. Peit ha ka jaitbynriew jong ngi wat ha ka shongkha. Kum pastor nga sngewtynnat ban kren shaphang ka shongkha. Nga shu ïohi kane kawei te. Kat dang ïa kmen ni ïa ïeit kdok kdok. Tang shu pang me leit noh sha ïing kur. I don i mei, phi don para kin ïa peit ïa phi. Kam dei kumta. Ha? Ka dei ne ym dei na? Tu lok te phi por kamai wan ai pisa te, phi shim wut wut, ba u la pang, phi don em hynmen, phi don para, dei namar kata nga shu ong. Shuwa ba ban ïoh lok peit ki hynmen ki basa shuwa ki hynmen para. Ïoh kumno kumno da beh ka lok kine kin peit. Namar um tip. Phi ïoh em? Um tip. Teng teng ka kynthei briew ruh ka wan sah ha ïing shynrang. U ïap u lok, phi thylli, shi taïew ki ong, phi lano kong phin mih noh. Ngi im ha kata ka jaitbynriew da. Ngi snoh to ngi ong snoh ha U Trai, ym shu thaw ta ka snoh. Namar lano ngi shah beh noh ngim tip. Ngim long. Lano phi da pang. Teng teng u lok ruh da ka lok ka pang u ong. Pha don em hynmen para, ta pha peit ïa kitu. U enjoy lade ba ka lok ong ap ngan sa ïoh leh kput. Mar shen pang, khie leit noh sha ïing kur. Kata te ka, kata kaba ngi ïa don. Ngi klet ïa ka nongrim jong ka ktien jong U Blei. Ngim ïasnoh bad U Trai ngan ong ïa phi. Ngim don ka jingïasnoh bad U Trai. Phi tip lada don jingïasnoh pyrkhat tang da ïap briew seh. Da ïap briew. Pha ha te synduk te. Sha leit ai, sha buh pisa. Katno ngut na phi la ju ai pisa to synduk? Ym don. Ngam ngeit. Namar kata ka dei ka jingïeng lain beit kumne. Hooid ha ka por mynta la sngewthuh, at least ym ju dei ban doh ei ei, mynshuwa lei te phi da phah doh te phi mynshuwa lei te, ïa kata ka doh doh ine ine mei deng ine pa deng ine ine hap doh ïa kata ka, ïa kata namar doh khadduh. Dei em? Hap doh ïa u? Doh khadduh. Nangta ai bai lynti. Phi la ju ïohsngew kata kyntien? Bai ïa u? Dei ne em? Don ba ai 10, don ba ai 20, don ba ai 50, don ba ai 100. Ni 500 lei ïa u, to to shu ai. Shi ai em? Ngi ai bai lynti. Katno ngut na phi la ju ai bai lynti? Wei, ar, lai, saw. Nga ngeit ba bun na phi. Nangta phi pat ju leit ïeng ïap briew. Par shen poi to ïeng lai ngam trei, ngam trei ïeng re namar hap ai bai lynti. Oh. Mo, hap ai bai lynti. Phi tip na ïoh to ka jinghikai. Ha? Hato kata la kylla Khristan da. Ngim ngeit ba U Jisu dei lynti, kato ka pisa ka dei ka bai lynti. Ngam kren lada phim dei Khristan da, ba kren ïa Khristan da nga kren. Kato ka pisa ka dei kaei? Bai lynti. Dei ne ym dei? Hato phi? Ka pisa lah ban poi bneng? Ha? Ym lah em. Te ngi pat ngi ong kato dei bai lynti. Phi tip ïoh na ito jinghikai. Jingshisha ka jinghikai kata ka wan na Egypt. Kum ka dawai ka wan nyngkong ruh ka dawai ba shna dawai dei na Egypt. Kumjuh ruh kata ka dei ka jinghikai Egypt. Haba ïap u Pharaoh em, ki da thep bad ksiar bad ei ei ki ong ïoh u donkam ha ka pyrta ka pyrthei ka ban sa ba u leit. Bad ngi ruh ngi don jingngeit Egypt. Ngam tip, nei ka mih, ngi don ïa ka jingngeit ïa u Egypt, bai lynti. La ngeit te ïa U Trai, hynrei dang snoh bad Egypt. Ka suk ba phin mih na Egypt, kaba eh ka Egypt kan mih na phi. Dei ne ym dei? Ha? Ki khun Israel ki la ïa mih na Egypt, hynrei ka Egypt te kam mih, dei kata ki dang kynmaw rynsun, kynmaw piat phi. Ki dang kynmaw. Namar ka ïai snoh. Namar ka suk kan ong ïa phi. Ka ban ïai snoh. Dei namar kata nga sing, haba nga pule pa ka Bible em nga trai. Wat lada mem lah pyndonkam, pyndonkam ïa nga tang kum Joseph nong Arimathea te. Namar ka kyrteng jong u ka don beit. U da nud ban leit ban ïakren. Kiwei baroh kim kwah ban ïasnoh bad u Jisu hynrei une u leit kum u synran ba rieh ban pan ïa ka met na u Pilat keiñ. U leit ban pynïasnoh bad U Trai. Ban pynïasnoh bad no? Nga la ju ïohi ïa kata ka video. Ba ha kata ka video em, ki dang long jingïaseng kumne hi ïalap. Wan beit kita ki lehnoh. Bad haba wan kita ki lehnoh em ki pynap ïa ka gun ïa baroh ki bangeit. Ba la ong, jar u bymlen ïa u Jisu, long ready ban shah siat noh. Bad lada phi kloi ban len mih noh na ïing mane. Ki briew ki leh kumno? Ha? Ba bun ki leh ïa mih lut phi na ïing mane. Sah tang san ryngut, ong uta. Uta u lehnoh sha. Pastor, tang kine ki bangeit shisha jong phi. Ba sa ba ïa ki. U myntoi kito kiwei. Ki shu wan kai. Kata dei ka jingshisha te. Phi tip, ban ïasnoh, phi tip. Nga ong phi mynshuwa, kynmaw phi. Ai nguh ïa U Trai nga la lait mynshuwa, mynshuwa nga shai pynïaid bha hapoh jingïaseng em ban bam khana te. Ani sngi bam khana te phi wan lut baroh. Shai wan jingïaseng man ka taïew, 40, 50 ngut. Sngi bam khana mih 400 ngut te phi. Lang. Ong ngan ïa mih, phi tip. Nangta na ïing sa wan ar, marwei ne arngut wan sha seng. Sngi bam khana wan lut baroh. Baroh ïa wan lut bam jong ngi, ong nga de. Da long sha seng ym don ba wan. Hynrei ban bam da poi lut. Ani. Namar mynshuwa khok ngam ong ka por mynta pahuh ka bam. Mynshuwa pyrkhat nang kyrduh te phi. Mynshuwa sngewthuh beit ka bam doh, bam best bha dei tang ka khawai. Namar ha ïing la ong lypa bam doh shi shi dkhot pyndap. Ha kaba bam khana ym ju donkam ban ong ïa bam katba mon. Ka ja ïoh beit ha ïing man ka sngi ka doh ym ju ïoh bam ïa da ka doh. Dei em? Peit bha ngi mynta ba ngi ong ja doh. Ngi shu ong kumno? Ym don doh re phi. Dei re ym dei? Jingshisha long ja doh, dei wan don doh, ym ju don doh mynta. Phi ong don ja doh, ym dei ja doh, to ong ja stem. Kam dei ja doh. Da dei ja doh, dei ban don doh, ym don doh. Long thik ruh Khristan. Phi dei Khristan, hooid. Ym don Khrist pat. Phi ïoh em? Ym don aïu? Khrist pat ym don. Namar ngi khlem snoh te. Ngi khlem snoh te. Ka ktien jong U Blei hangne ka ong ba ka Ruth ka ïasnoh bad ka Naomi ha ka por ba ka Naomi ka la thylli lut. Ha Antioch ki ïasnoh ha U Trai da ka jingmut kaba skhem. Ba u Barnabas u ïalap, ka dei ha ka por ba ka balang ka shah ñiewbeiñ, ka shah leh beiñ. Ki ïaphet. Phi tip ngam kren ïa phi ïasnoh ha ka por ba dang suk. Kaba eh ïoh ngim ïasnoh ha U Trai ha ka por ba U Trai u khmih lynti na ngi ban ïasnoh. Nga pyrkhat lada ka Orpah ruh ka ïasnoh, nga tharai ïa ka history jong ki Israel la thoh da kumwei. Hynrei ka ïehnoh. Ka ïehnoh. Ka history. Phi tip ka Ruth hangne em, haba ka ïasnoh em, ka pynkylla ïa ka history jong lade. Kumno ngi lah ban pynkylla ïa lade, ngim lah da lade hi. Ka dei ïa ngi tang ban shu ïasnoh. Ban shu ïoh? Ka long thik lada phi dei ki nongrep phi tip haba krap ïa ki dieng. Shisien la krap em, namar ba la pynsnoh da kato ka jingïateh em, la ngeit beit ba kan soh, kan mih da soh ba thymmai. Dei kata ki dieng kiba la kham tymmen ki pynïasnoh bad kita ki tnat kiba thymmai, ki da krap em namar ki ngeit ban sa mih kiba thymmai. Ngi ruh ngi la dei kiba la tymmen ha ka pop, hynrei haba ngi ïasnoh ha U Jisu Khrist uba dei u dieng sohwaiñ, u pynlong ïa ngi ban sei soh keiñ. Amen. U pynlong, hynrei kaba sngewsih ngim ïasnoh te phi. Ngan ong phi lada phi la kha ha ki snem 90, ngan ong ïa phi, ha kito ki por phi la kynmaw phi da ïohi kito ki bos ba kumno ki ïasdien beit, ki shaniah uto u nar beit. Ki ïasdien. Peit ba ki dur barim phin ïohi beit. Kum kito suda beit ba shu snoh. Kiba shu snoh. Hynrei mynta ngim sngewthuh shuh ka ktien snoh namar ngim donkam shuh ban snoh. Mynta te ngim donkam ban snoh bos, ngi hap ban shu shong da ki kynta ha bos namar ka bos kam khih. Namar balei? Namar ka block. Dei em? Da dei mynshuwa shu snoh kumto ba ka block te la dkut ki kti. Phi sngewthuh em? Hynrei mynshuwa ka ïaid. Wat la da ka ïaid suki jai ka kynmaw mynshuwa phi da kwah sang Shillong. Kiew bos beit na Mawpran kan shang Mawlai baroh Club Polo la poi biang. Ne? Ki la poi biang sha Mawpran ngi kita ki dei. Ka ïaid pat de, ka ïaid te ka ïaid hi. Kam long ba long mynta. Mynta ngi ïoh jaka shong kam ju ïaid pat. Dang ong suk ka ïaid ka jat. Dei re. Ngi im ha kata te ba ong suk, suk, suk. Mynshuwa thied kali ym poi pyrkhat, sngewm la ïoh. Mynta don tang 20,000 la ïoh ta kali. Dei em? 20,000. Sar gari lo, ki nong. 20,000 te ki la ong kumta. Namar phi biang de ka credit point jong phi. Shim. La ïoh ka kali. Kali te la ïoh, hynrei mynta tang katno nga ngeit. Kali ngin ïoh ngi shu ñiad beit tang hapoh ïing. Namar tang shu mih shabar la block. Dei re? Dei kata. Ngi im ha kum kane ka por. Bad ka ktien ka jong U Blei hangne ka kren shaphang ka jingsnoh jong ka Ruth ïa ka Naomi. Ym tang kata. Ka don ka por ba ngi hap ban snoh ïa lade ha ha ka ktien ka jong U Blei khlem da duh jingkyrmen, wat lada ngi ïohi ha khmat jong ngi ïa ka jingsniew suda. Ka don kawei ka jingjia ha ka kitab Jingkheiñ, ha ka lynnong kaba 14. Kane ka dei ka hadien ba kita ki nongsyntiat ki la wan phai. Haba ki la wan phai na kata ka jingsyntiat, haduh ba ki la pynkylla noh ba ong ba ngim dei ban leit sha kata ka ri jong ka jingkular. Hynrei arngut kita ki nongsyntiat ki la wanrah ïa ka khubor babha. Hynrei always majority win. Majority 10 ngut ki ong em. Mut jop beit ki majority. Hynrei kim shym la sngap ïa u Kaleb bad ïa une u samla uba kyrteng u Joshua. Kim shym la sngap ïa ki. Ha kum kata ka por U Blei u wanrah ïa kane ka jingtim. Phin da lyngngoh hangne U Blei u wanrah ïa ka jingtim ïa ki khun Israel. Haei namar jong ki Israel u la tim ïa ki Egypt. Hynrei mynta u wanrah ïa kane ka jingtim ha ki. Ka ong kumne, dkhot ba 34. Katkum ka jingkheiñ jong kita ki sngi ba phi la ïa khmih syntiat ïa kata ka ri, 40 sngi keiñ, ïa kawei ka sngi namar kawei ka snem, phin ïa kit shitom shijot ïa ki pop jong phi jin 40 snem. Te phin ïoh tip keiñ, phin ïoh tip keiñ ïa ka jingkylla, ïa ka jingthmu jong nga. Phi, ha kane ka jaka em, ba ong ka ktien phareng consequence. Kine ki ong em, ngin ym treh ban leit. U Blei u la bitar, u wanrah ïa ka jingtim ïa ki, bad u ong ka shi sngi ka jingïaid lynti jong phi ngan pynkylla ïa kata shi snem. Shi sngi lynti pynkylla kano? Shi snem. 40 sngi ki leit, ong la kylla kano? 40 snem. Bad ka Baibl ka ong ha kita ki jingïaid lynti jong phi, u ong ba phin ïa kit shitom shijot ïa ki pop jong phi. Ym dei tang ba phi shu ïaid kita ki 40 snem. Hynrei phi kit ne kata ka pop kan ïai snoh bad phi namar ka jingbymkohnguh. Okay, ka biang ïa kita ki 10 ngut, kita ki khun Israel ba ki kohnguh ïa ki. Hynrei kine ki arngut bapli ki leh aïu? U Kaleb bad u Joshua. U Kaleb bad u Joshua la leh aïu? Kim leh ei ei ma ki, ki kohnguh. Ki ong ngin ïa leit, ngin ïa jop. Ki la ong ïa kata te ba ngin leit beit, ngin ïa jop beit ïa kata ka jaka. Hynrei ha kum kata ka por ki ong ngin ym ïa leit. Kata ka dei kaba ma. Ym dei ka daw jong ngi. Hynrei ngi hap ban kit na ka daw na ka jong kiwei, ka long kaba eh. Ki don ki khun, ki hap ban siew ïa ka ram jong i kmie. Namar i mei i shim ïa ka ram. Teng teng ka long kaba eh ïa phi. Phin ong balei nga hap ban siew ma nga ïa ka ram ba i mei i shim, ne i pa ba shim? Ngan ong ïa phi, teng teng ka ram jong kiwei phi hap ban shim ma phi. Nga sngewthuh ïa lade ruh teng teng, nga ngat, la ngat ïa la jong nga sngewthuh. Teng teng haba phi saiñ bakla em, ngat ïa lade. Dei kata nga shu ong i lok la jong, mynta phi tang shu saiñ kot te ïa phi te. Hap da pyni syndon ïa i ngot. Namar balei? Kata ka jingsaiñ ba hap kit pat da kiwei ïa kaba phi phim kwah, ka jia te ïa kata. Hynrei tang kata nga tip, lada phi long bahok khmat jong U Blei, U Blei un kyrkhu beit. Amen. Te tang ka jingkit jong kiwei phi hap ban kit, tang phi ong khia than. Kynmaw ko ki bangeit, lada phi dei ki bangeit ha U Trai em, phin sngew beit ka jingkit jong phi kaba khia. Ka daw balei? Baroh ka ïing ka phi hap ban kit ma phi. Lada baroh ki leh sngewbha phi, phi hap ban duwai kum u Job. Ki khun ki leh sngewbha. U Job u leit ban man ka sngi ban leit ai jingkñia. Ïoh ki khun la leh palat ïa U Blei ne. Hangeit phi da peit ïa i pa la jong, tang ïa u lok la jong u dang dih buaid phi pat, Trai map ïa ka pop. Isynei. Da pyrkhat, balei ngan donkam pat map ma nga ka jingleh jong ki? Hangne ruh pyrkhat kine, u Joshua bad u Kaleb te u leh aïu? Ki ong ïa leit noh. Ngin ïa rung noh. Hynrei kine pat kiwei ki pyndelay syndon 40 snem, katno? Lada phi shong ha ka dheng kali tang shi kynta ruh sngewsarong. Pyrkhat phi 40 snem shah dheng namar ka pop jong kita ki 10 ngut ki wan ban pynbna. Hynrei nga ainguh ïa U Trai, dkhot ba 24 kajuh hi ka lynnong ka ong. Lada phi peit na kitab Jingkheiñ, lynnong ba 14 dkhot ba 24. Hynrei u shakri jong nga u Kaleb, naba u don ka jingmut kaba pher, bad ba u la bud ïa nga biang ma biang, ïa u keiñ ngan ïalam sha kata ka ri sha kaba u la leit, bad u symbai jong u keiñ kin ïoh ïa ka. Nga ainguh, nga sngewtynnat bha ha ka ktien phareng ka ong ba u Kaleb u don another spirit. U don, ha ka ktien Khasi u ong, u don ka jingmut kaba pher. Ka jingmut aïu? Kaba pher. Phi don jingmut ba kumno? Ïoh phi don jingmut jong kane ka pyrthei ne? Lada phi don beit ka jingmut kaba jong kane ka pyrthei, phi kut bad kane ka pyrthei. Lada phi don ka jingmut kaba pher, kaei kaba U Blei u la kular un pyndep ïa kata. Amen. Hynrei tang tang phi hap ban ïaid lang bad kane ka pyrthei. Phim lah ban ïaid lait na kane ka pyrthei. Kata u Paul u pynkynmaw ha ka shithi sha ki nong Kolosai ïa ki bangeit. Haba u kren ïa kine ki bangeit hapoh Kolosai, u ai ïa ki ïa kane ka bynta. Lada phi peit bad nga na ka shithi sha ki nong Kolosai. Ha ka lynnong kaba 3, dkhot ba 2 u ong, to phin mut brai ïa kita kiei kiei ruh kiba haneng, ym ïa kita kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Phi ka brai. Lada phi brai ïa ka khyndew ka dei ka pop, lada phi brai ïa kaba haneng ka dei kaba kyrkhu. Amen. Ka dei kajuh hi ka kyntien. Lada phi brai ïa ka kynthei ka dei ka pop, ka dei ka klim. Lada phi brai ïa U Trai ka dei ka jingkyrkhu. Amen. Bad ka ktien ka jong U Blei hangne ka kren ba une u Kaleb u don ka jingmut kaba pher, u don another spirit, um long kumjuh. Um long kumjuh. Ar dei kumjuh em, u la thnum ïa U Blei. A Blei, nga leh pop aïu ma nga mo? Nga leh pop aïu kein ma nga? Nga leh nga ong ïa leit noh, ki kim leit. Te dei ban ong ïa ki kein ïa nga, bad ïa Joshua me la dei ban phah. Hynrei ki ruh ki hap ban ïashang lang bad ki. Pyrkhat kine ïaid lang bad kine ki bymngeit 40 snem. Kin, phin, shu mut mynta ka dei namar jongno ruh jongno phi duh ei ei, phin sngew kumno? Phim i dom re tharai. Kam dei namar ka daw ka jong phi te. Ka daw ka dei jong kiwei. Hynrei ka phi duh ma phi, phin ym dom tharai. Nga ngeit phin dom beit ha ka jinglong doh. U Kaleb u la dei ban bitar ha kane ka jaka. Hynrei nga ainguh ïa U Trai namar u Kaleb u ïai snoh ïa kata ka jingkular ba un ïoh ma u bad ka pateng ka jong u ïa kata ka ri jong ka jingkular. Amen. Kam pher kaei kaba jia ha ka sawdong sawkut ka jong phi. Hynrei to ïai snoh ïa lade ha ka jingkular ka jong U Trai. Amen. Bad wat pynïasnoh ïa lade bad kita kiei kiei ki jingartatien. Wat lada phi ïohi ba ka pyrthei mynta ka i kulmar. Wat lada phi ïohi, teng teng phi ong, balei kam kylla? Nga ong ïa phi, ka pyrthei em, nangne shakhmat lei wat nym ong ba ka dang suk. Katba u briew u ong dang suk, dang suk, kata dang salang. Kata dang salang. Namar ngi lah, nga lah ban ong ïa phi, ngi im ha ki minit kaba ngin sa leit noh nangne. Nga ong phi, ngam ong ïa phi ba ka pyrthei kan sa wai noh. Ka pyrthei ka hap ban wai hi ba kan sdang kaba thymmai. Hynrei shuwa ban wai pyrthei ngi ngin leit noh ha ka jingrong noh. Hynrei ngi hap ban sngewthuh ngi ïai snoh ne em sha U Trai. Namar ngi im ha kane ka por ba ym lah ban tikna ïa kiei kiei. Phim tikna ïa ka suiñ bneng. Teng teng kane kaba lyngngoh bha. Da phah message, da poi teng teng message ba kan slap jur mynta ka sngi. Kam slap hi ruh. Kan ngot phi mynjur bad nga kata la ju poi message. It will be heavy rain. Shi jaw ruh ym don slap. Ha ka sngi ba ym don slap, jaw slap. Wat tikna ra kiei kiei ruh ma. Dei em? Phim lah. Ngi im ha kum kita ki por ki minit em. Ba ngan ong ïa phi, U Jisu la jan wan shaw ïa ka met ka jong u. Namar haduh pat wan shaw ïa ka met, u mrad khlaw um pat lah ban paw. Namar ngi dang ïa duwai. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi da ka jingshlur ïa kane kawei. Ym baroh ba duwai kin ïoh bynta hangta mo. Dei tang kiba snoh. Namar kiba duwai baroh ki jait niam ki shait duwai. Hynrei dei tang kita kiba ïasnoh ïa lade ha U Trai. Kata dei ka jingkyrmen. Amen. Hynrei mynta te ngi im lang hangne. Ngi dei namar kata ngi hap ban sngewthuh, ngi lah ban im hangne. Hynrei ïatno pat phi snoh? Peit ki khun ha ïing, ki shaniah ïa ki kmie kpa. Ki shaniah ïa ki kmie kpa ban pyndap ïa ka bam. Kaba mut ki ïasnoh ha ki kmie ki kpa. Ïano ba phi shaniah phi snoh ha kata. Lada phi shaniah beit ïa ka kam ba ai ka bam, phin snoh beit ha itu i kam. Phin ym nud ban khang ban leit jingïaseng. Namar phi snoh ha ka tun ba phi pyrkhat kane kan ai bam. Nga lyngngoh ba ka jylla jong ngi ka khlem kylla ba mut hadien ka Covid ruh. Nga lyngngoh ïa kata ba khlem kylla kaba mut. Mynta ruh ngi la sdang beh biang ïa ka kam. Ha kato ka por phi beh kam shano la sa khang lut em. Ta ruh ïoh bam de. Lada pynkhlaiñ em ka jingngeit jong ngi. Hynrei mynta, balei? Em namar ba bun kam. Ka don kawei ka jingkren ong nga, phi bun kam, la ju dep ka kam pat ba pyndep. Phi lah ban pyndep ïa ka kam. Ha? Lada phi ong nga shong beit ha ïing nga trei kam beit em, ka biang phi la dep trei. Lashai mynstep phin khie phin trei biang kajuh ïa phin bun kam. Kynmaw ka kam kan ym dep lano lano ruh. Namar ngi khlem wan ban pyndep kamram hangne. Ngi wan ban ïasnoh ïa U Trai hangne. Amen. Ba ngi wan hangne ban long kaei? Ka jingshai. Phin ym lah ban pyndep ïa ka kam. La ka wan sa ki kor kiba thymmai sa katno katno ruh, ka kam kan ym dep. Ngi wan hangne ban ïa u? Ban snoh ha U Trai, ban pyni ïa ka pyrthei kiba snoh ha U Trai. Dei kata nga lyngngoh ba u Paul hapoh ka Baibl ba u ong nga la pyndep. Trai nga ma phi da la leit nangne ngi lah ban ong ngi la pyndep ïa ka jingmareh. Ne ngi bun kam than ne. Namar nga ïohi ha kine ki sngi ngan ong phi ka jylla jong ngi ka khlem kylla ba mut da hadien kata. Ngi ïai beh biang, ngi klet. Ha kato ka por shu duwai shu shakri nga sngewkmen ba ha kato ka por da pyrkhat kawei ka liang hooid ka don ka khlam hynrei kawei ka liang nga ïohi man ka ïing la sdang ban mane ïa U Trai. Ha ka sngi Blei la ïohsngew na man ka ïing ka don ka jingduwai. Mynta la jia aïu pat? La kylla biang em? Namar ngi la sdang ha kato ka por pyrkhat ba la wan Covid, ki don lei ba ong la wan Covid kumne sa wan sha Umrad khlaw, kumta ter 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 la sdang ban wan, la sdang ban ïakheiñ, khlem long, bun kam biang. Kynmaw ba shisien ba ïasnoh ha U Trai phi shaniah ba U Trai u lah ban bsa ïa phi. Amen. U Trai u lah, bad phi tip U Trai un ai phi ka kam em, um dei ka kam ba bun kam, ka kam ba laitluid ba phin ïoh shakri ïa u. Amen. Hynrei kynmaw beit lada u ai kam ïa phi em, ka dohnud jong phi kan khim bha. Phim nud ban ïeh ïa ka dukan ha kti jong manager. Ïoh u shim pisa pat. Phin pyrkhat sa kata te. Bad phin shu im khim beit ïa ki mynsiem jong phi. Phi ïoh ïa kata? Namar balei? Shaniah ha ka pisa te. Ka pan pisa hi em. Phi ïoh? Shisien ba snoh ha U Trai phi ong Trai me tip lut. Nga shaniah ha me. Pyrkhat por Covid phi, shaniah ha U Trai phi. Haduh pynlong em, ban wan sam khaw ha ïing ha ïing. Dei kumno na? Da pyrkhat beit tang ba trei te ngam tharai da. Pyrkhat phi ïa to ka por wat ka kiar ki pynpoi ha ïing na. Te nong kumno shuh phi. Haduh kata, namar balei ka dei ba donkam ki ong. Te lada ngi shaniah beit ha U Trai. Ngi snoh beit ha U Trai. Nga peit ïa u Kaleb te. Ha kawei ka liang nga sngewsih. Shu pyrkhat phi la dei, u la dei ban poi shuwa hangta. Hynrei u poi kham hadien te hangta. Don teng teng ka ïing, ngi kynmaw ka don ka ïing wan duwai. Ong phi la kham slem. Ita i kong la ïakut 6 baje ban wan, ngi poi teng 9 baje. Ita i kong phi la nong. Haduh 10 baje i ap ba pastor wan duwai poi 9 baje te. I ong kham lah ap shuh la kum dih. Namar i dei briew ba shu dih te. Kham lah ap la poi dih. Namar balei? Pastor kham slem te khyndiat. Bad i ong ni pastor phi slem, nga ong ngam dei slem, biang por palat. Lada nga biang por mynne ngan ym tip kane. Namar ngam biang por ka tip ïa kane. Phi ïoh ïa kata? Phi ka Bible ka ong ha ka Gospel jong Lukas. Ha ka lynnong kaba 21. Dkhot kaba 34. Bad 35, 36. Namar kata to sumar ïa lade ïoh kumno kumno ba ki dohnud jong phi kin sngewkhia da kaba bam lalot, bad da kaba buaid, bad da ki jingkhuslai pyrthei, bad ba kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Naba kumta kan ngat ha kita baroh kiba shong sah ha sla ka khyndew baroh. Namar kata to sharai phi ha la ki sngi da kaba duwai ba yn ïoh ñiew ïa phi kaba bit ban lait noh na kine kiei kiei baroh kaban sa jia bad ban ïeng ha khmat u Khun u briew. Ka Baibl ka ong. Sumar bha ïa lade, snoh bha ïa lade ha U Trai. Sumar ïa lade. Lang bha. Ka dkhot ba 34 ka ong. Sumar bha ïa lade. Ïoh kumno re kumno ba ki dohnud jong phi ki sngewkhia da kaba bam lalot. Sngewkhia da kaei? Sa don teng teng. Mo phi da leit bam da bang than la kum bam em. Don em? Ïoh ym ïoh lashai. Bam beit. Katno ngut ju leh? Don ba rah kti ra. Samla khamtam nga ngeit beit. Bam beit jong ngi no. So da poi shi ïing shim biang siang khat ja khat noh po ki ja. Khat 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 biang noh mo. Phi sit phi tip ïa kata? Katno ngut la ju leh? Wei, ar, lai, saw, san. Kiba bun na phi phi la kha ha kane ka juk phim tip ïa kata. La phi sngewkhia ba ka kpoh shim beit da ka siang khat ja leit beit ha khiew ja khat biang. Bad ki ong ngi long relief. Nga lyngngoh pat kumno. Dei em? Bam da la bam lalot bha. Sa khat biang. Bad ngin bam lalot ïa katu ki jait jingbam ba lashai ban ym ïoh. Dei ne ym dei? Peit ïa ka ja ba ïoh man ka sngi bam lalot dei. Em da ïoh shaw te bam lashai ym ïoh ïoh re. Bam mynta ym shaw. Teng teng poi sha ba khawai ne teng teng phi poi ha kiti ki restaurant lei ba la dei beit. Mo buffet bad ong beit kata ka dor. Sngewthuh ba bam la jong pat dap. Em em bam bam. Ne phi poi sha ba khawai phi la thied ka present kaba rem. Ngi bam tang khyndiat mno hap pynkha dep tu bai present. Bam! Ka Baibl ka ong ne bam lalot. Bam ïa u? Peit bam mynta phi, bam sap ruh bam lalot te phi. Ym kdang shuh te phi, kim khat hapoh khiew ja ma ki phi, dei kata ka daw. Ym sngewdap. Ym tang kata. Bam lalot. Bad da kaba buaid, da kaei? Ngi da pyrkhat ong buaid mut buaid tang kiad phi. Ne buaid drugs ym dei. Don ba buaid kynthei. Dei ne ym dei na? Ïa sngap jar ki shynrang. Dei ne ym dei na? Teng teng de, da shong ruh shu kwah peit. Wan ne em ta ka bibi, wan ne em kata ka deng, wan ne em. Buaid ïa kata ruh. Wah, don ki kynthei buaid shynrang. La ïoh lok phra ngut dang kwah sa ba khyndai ruh. Tam dei re buaid shynrang ta. Ha? La phra ngut la biang em. Wah sa wah khyndai ta ruh dei buaid hi. Ba bun ma ki jingbuaid. Don ba buaid ïing. Nga ïing kumta, ka ïing kumta. Don ka buaid shang. Buaid ïa kita kita baroh dei kiei. Ki jingbuaid addict. Dei em? Buaid te phi. Buaid beit beit bha. Buaid mobile haduh katta katta da ïaid surok ym ïohsngew kali shuh hi ruh. Buaid. Dei em? Dei kata ainguh U Blei ha ka ktien jong U Blei khlem thoh kiad, thoh buaid. Don sien ita i nongdih. Hei thoh pa Baibl ba ym da shah dih kiad pyni ïa nga. Te nga ong nga phi da dih kiad ka long kumno? Da dih kiad te buaid. Te nga pyni ïa ka dkhot. Peit hangne thoh kumno. Ha? Bad ïa nga em kam thoh ka kiad nga ai i nuksa ïa i. U soh apple lada u hap ha tari ot ïano? Ha? Shu tang nga kawang soh apple ha tari. Ka tari ka ot ïano? Ha? Soh apple. Lada nga kawang ka tari ha soh apple. Ot ïano? Soh apple hi em. Te nga lada phi phi dih ka kiad, ne ka kiad ka dih ïa phi, phi buaid kumjuh hi. Sngewthuh ka kyntien buaid. Mut kata de. Don la la ka jong ka jingbuaid, buaid sarong ruh don hi, buaid sngewduk ruh don hi. Katba leit, la deng nga teng teng nga shu lyngngoh ki don ki kong shu wan de, mane selok. Ki deng lut ksiar ni ni ni, ngi ba duk mo pastor. Mo nga phi ba duk, da ka lak phi rah. Ba duk. Pyrkhat bha shuwa mynong ba duk mo. Peit shuwa ka shkor la jong. Ka dei kaba stem Mizo ne, stem shisha ne, stem Khasi ne. Dei em? Hap peit bha ïa kata. Namar ka Baibl ka ong ïoh kumta ki sngi ka dohnud jong phi ka phai sha kaei? Jingbuaid. Dei kata teng teng haba ai jingkhot Trai ruh, balei pastor ai ti khuri barit. Balei ym ai beit shi shi klat. Ki don lei ba la wan debate. Phi ha ka por Jisu ki ai beit shi klat, nga ong dei kata ki khlem duwai ki ïohthiah noh hapoh Gethsemane. Jisu hadien kata ong ïa leit sha Gethsemane, kito ki kham lah khlieh khlieh shuh re. Dei kata ngi ai tang katto katto phin ïa khlieh khlieh, da te jynjar shibit ïalam ha ïing. Phi namar balei ki pyrkhat beit da ka jingbuaid. Da kaei? Jingbuaid. Pyrkhat phi da bam ja, bam kdang bha shi buaid ne em. Dei kata mar syn dep bam ja nga shu ong beit. Mar syn dep bam ja wat ju wan jingïaseng. Phin shu long beit kumne, ngai. Ngai. Bad u pastor uto nongkren ka dang peit ïa phi bang kura. Ka dang kren. Hynrei ym dei namar ka jingkren phi buaid, phi buaid da kaei? Buaid ja. Bible ka ong hangne te. Bad nangta, bad ka jingkhuslai pyrthei ni, bad ngi ong, u Jisu la jan wan khuslai kumban sahduh te. Ki khun nga kin leh aïu, kumta leh aïu. Bad ka ïalap pat Jisu la jan wan. Peit ïa ngi ïalap ngim ngeit. Ha? Nangta ka Bible ka ong ba kita ki sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Tip tip. Lada phi la ju lap ïa kiba buaid ïa phin komik bha. Phin suk komik bha phin da lap ïa ki nongbuaid. Phin da kylli la buaid. Nga khlem dih. La bun sien nga kynduh bun ngut. Don kiwei leh hana. Nga ong phi la dih. Em phi nga bad pastor batai kylli ïa ita. Phi la dih. Em phi pastor nga khlem dih. Um sma kiat na phi. Mynne nga leit bam ja dukan ka bih. Tip ka la khleh ka ba ka da ka ja. Nga mut ong phi shu kjit ne kato ka ja. Pyrkhat. Don te iwei baroh. La buaid nga khlem dih phi pastor. Ki pyneh beit te. Lada pyneh ka da pyneh. Phi te da pyneh leh kham komik shuh namar pyntok shuh ong ïaid em. Kim nang ïaid te. Kim nang ïaid beit. Ong ïaid beit. Ïaid beit te. Namar balei? La buaid. Shu pyrkhat phi wan u Trai por dang buaid dang kumno Trai. Khlem ithuh de u Trai ne ym dei ne. Bad tang ki nongbuaid phin ym ïohsngew ba ki phohsniew. Phi la ju ïohsngew ba ki nongbuaid ki phohsniew? Kim ju kynmaw phohsniew namar ki thiah ha ka kiad. Bad don iwei i bah i la kylla ba mut nga stad ba shong bad i ong na phi tip pastor por ba dang dih mynshuwa. Nga lyngngoh phi. Ka lok kam bhabriew re, ka bhabriew beit ka nongdih kiad. Ynda ma nga la kylla ba mut nga peit sha hala, ha kato ka por nga dang leit dih em nga la mon shisha kato ka nongdih, ïa ka nongdih. Oh, nga dang leit khnang ma leit dih beit. Ynda ma nga la ïoh ïa u Trai nga leit ïa kata ka sngi ban ïakren bad i ma nga mut ai Khrist. Mut ai ïa u Jisu hana, kat dang syllok nga peit ka dur jong ka. Mynsiem mynsiem nga bit katno da nga mon ïa kum kane hana. Peit shu ka kjat peit pdang. Ka shu tah tang lipstick. Kumno ban ka itynnad shuwa. Namar ba buaid. Buaid thok palat. Dei em? Dei kata ko kynthei, lada u nongbuaid phah kylli ïa phi, leh em no? Phi tip lada phah kylli ïa phi em, um pat ïohi bha ïa phi. Dei kata da la ïashong, u ong nga phang bhabriew re, bhabriew to ka bih. Namar u la pyngngad. Te dei na kata, shuwa ba shu ïalang mar shu tip ba dih em, phet lypa. Shet don ki, ma, pastor duwai lem u samla nga ba dih. Nga ong nga kum kata ka skim don hapoh Bible. Namar ha Bible kam thoh ïalang samla, lada u dih, phet noh, ïeh noh. Ne ong ba phin ïa poi noh ne ngan duwai. Phi teng teng em ngim sngewthuh te. Ka Bible ka ong em, shisien ba ngi ïasnoh bad u Trai te. Ka dohnud jong ngi wan amai ba kan shukor ha ka jingkwah lalot. Kwah aïu? Poi sha ka lanot. Kwah lalot poi sha kaei? Lada peit mynta, ngim hun kaei kaba u Trai u la ai ngi. Ngi ïa knieh wat ïa ka jaka jong kiwei. Nga lyngngoh ka jylla Khristan na. Knieh ïa ka business. Ym kheiñ ïa kiwei. Phah dep phah ïa ïap shato. Shisien Blei pat ngin leit ha ïing mane ngin roi beit. Ha u Khrist, ha u Khrist nga la lait na ka pop. Namar ka pop kaba nga la leh naduh shi nyngkong haduh shi sajan ngan leit rwai da kata ka jingrwai. Da phah rwai khnang ruh. Ha u Khrist, ha u Khrist nga la lait na ka pop. Shi nyngkong ngan sa leh pop biang ngan sa wan biang sngi Blei ngan sim jingrwai. Dei kata, kata ka jingrwai ngi shu rwai tang ha ïing mane. Ha ïing jingrwai, ha ïing rwai ha u Khrist. Oi, u jingrwai kum kata ka jingrwai. Rwai beit nga nongpop. Rwai da kata man ka sngi. Tang ha ka sngi u Trai, ha u Khrist, ha u Khrist. Khamtam da ai jingkhawai u Trai lei da rwai kham eh. Phi kata ka dei kaei kaba ma. Phi tip lada ngi ïasnoh bad u Trai em. Ngi hap ban ïaid lyngba, ngi hap don ka mynsiem kaba kham pher kumba u Kaleb u don. Ngi hap don mynsiem kaba kham pher kumba ka Ruth ka don. Ngi hap don ki mynsiem kiba kham pher kum ki bangeit Antiok ki don. Kiba ïai snoh. Phin lyngngoh kine ki ktien snoh ba ki wan ha kito em. Ki wan beit ha ka por ba ki dang tlot ta. Por ba ki ïoh. Ki tlot. Ki snoh. Wat u dakaid halor jong ka diengphna. U snoh ha U Trai. Mynba U Trai u long tlot bha. U khlem ong Trai, pynim ïa lade, pynim ïa nga. Um tu wei u ong Trai, kynmaw ïa nga haba me don ha ka hima ka jong me. U ong ïa kata te, u ïai snoh. Peit ma ngi. Ba bun sien ngim ïa snoh te bad U Trai. Ngim ïa snoh. Ngi dei tang kiba ak ba don bad U Trai. Dei namar kata ka jingleh hok ka la kynriah na ngi. Namar ngim ïa snoh. Ngim ïa snoh. Ngim sngew sheptieng ruh haba ngi wan ïa ka ban shakri U Trai. Ngim sngew sheptieng ruh ban ong ba U Trai u ïohi lut. Ngim ngeit ba U Trai u don lut na baroh jaka. Lada ngi ngeit ba U Trai u don lut baroh jaka, em, ngin da leit wat ha ka jaka leit bar ngi sngewthuh ba U Blei u don hangne. Ngam nud ïa ka ban leh pop. Teng teng haba phin da leit ki jaka leit bar, ngan ong phi, phin lyngngoh ki ïing, ki don biri, don ei ei, ha ïing khuid bha por por. Hangto da leit. Balei? Ki sngew ba U Trai um don. Sngew ba U Trai um don ha kata ka jaka. Namar balei? Kim ïa snoh. Phi tip ba shisien ba phi ïa snoh em, phi dei u juh ha ka sngi U Blei, phin dei u juh ruh ha ki sngi poh-ïa. Amen. Namar balei? Phi snoh te ha U Trai. Bad shisien ba phi snoh, dei kata u Barnabas hangto u ong em, u ong ba, u lai ki la ïoh jingkhih mynsiem te, ki la ïoh mynsiem bakhuid te. Hynrei u ong da ka jingmut kaba skhem. Ka dkhot ba 23, lynnong ba 11, u ong da ka jingmut kaba skhem. To snoh phi ha U Trai. Wat kmen tang ba phi la ïoh ïa ka bor jong mynsiem. Hynrei kata ka bor mynsiem kan ïai treikam ha phi lada phi dang ïai snoh ha U Trai. Amen. Lada phim ïai snoh ha U Trai, ka bor ka kut noh. Namar ka source jong ka jingpynsleh dei na U Trai. Amen. Lada ngim ïa snoh bad U Jisu, kam don jingmut. Dei kata te ka jingïasnoh. Dei kata ngan ong phi, la ngi leit sha ka jingïaseng ngi ïoh program ne ngim ïoh program. Nga dei kren ne ngam dei kren. Ngam don bynta ei ei. Ym dei te phi leit snoh bad ki program. Phi wan sha ka jingïaseng ka dei ba phin ïasnoh bad U Trai. Amen. Ka dei kata te kaba kongsan. Hynrei ba bun ki briew kim sngewthuh ha kine ki sngi shaphang kane ka jingïasnoh. Ha ka shongkha phi ong kane ka jingeh ka don, hynrei ngan ïai neh beit, namar U Trai u ong nga dei ma nga uba sakhi ha ka shongkha, kitab Malaki. Phi ong namar ba U Trai u snoh ha kane ka shongkha, nga ruh ngan ïai neh beit. Dei kata te. Teng teng ka long kaba eh ngan ong ïa phi. Phi shim ïa ka rai ban ïalait noh. Hynrei to tip ba namar ba U Trai u don un pynkylla. Un pynkylla. Kam dei kaba suk ngan ong ïa phi. Pyrkhat ka Naomi, namar ba ïoh mon laitluid. Ka bud ïa u Elimelek, u lok u ong ïa ngi da leit. Ka ruh ka ong nga hap ban bud kum ka tnga. Ki khun ki leit. Ki pyrkhat ki la lait na kane ka nemsniew kaba don ha ka ri Kanaan. Ngin boi sha ka ri Moab, ka long ka ri kaba dap. Moab kaba dap. Hynrei ka kylla lang, ka hoi ki briew Moab ki long kiba dap. Hynrei phi sngew phylla pat ba ki briew bym dei na Moab ki kylla thylli. Wat nym peit ïa ka jingdap jong kiwei ba leit snoh noh bad ki. Namar U Blei u ong, ka jingdap jong ki ka dei ïa ki, kam dei ïa phi. Haba phi leit ïasnoh bad ki, ka mut phi shaniah ïa ki, phim shaniah ïa nga. Ka dei kata te. Haba phi snoh ha U Trai em, phi ong Trai nga shaniah ha me. Nga shaniah, me dei ma me ba lah ban leh kiei kiei. Bad ai ngin long kita ki briew kiba snoh. U Kaleb u la dei ban ong, U Blei aïu ne uba ïa nga u pynïaid 40 snem? U Joshua la dei ban ong. Hynrei kine ki don ka mynsiem kiba kham pher. Bad ki ïai snoh. Bad ka Baibl ka ong, mynba u Kaleb u don 85 snem, u ong nga dang samla. Kumba 45 snem mynshuwa, phin lap ïa kata na ka Joshua 14 dkhot ba 16 ter ter. Phin lap ïa kata. Phin lap ha kitab Joshua ïa kata. Balei? Namar ba u la snoh bad U Trai. Kita kiba ap kyrmen ha U Trai. Ngan pynkut lyngba kane ka dkhot ba ngan pule ha kane ka por na ka kitab Isaïah. Ka lynnong kaba 40. Ka dkhot kaba 29 ka ong, U ai ka bor ha kiba sngewlwait, bad ha bym don ka bor u pynroi ka bor. Wat ki sing samla ki sngewlwait bad ki sngewthait, bad ki rang samla kin kyllon khoit, hynrei kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh te kin ym sngewthait, bad kin ïaid kin ym sngewlwait. Ka Baibl ka ong, lada ngi ïasnoh bad U Trai, ka kyntien ap, kyntien snoh ki mut kim juh. Lada ngi ïasnoh ha U Trai, ngin ïoh ki jingpynthymmai bor. Okay? Ki jingpynthymmai bor. Ngin ïoh ïa kata ka jingpynthymmai bor. Bad kata ka dei ka jingsnoh ha U Trai Jisu. Ban ong, A Trai, ngan ïasnoh beit ha me. Jia katba jia. Teng teng ha ka por kaba, hooid, ha ka por ba kyrkhu, ha ka por phi biang bha, ka long ba suk ban snoh ha U Trai. Hynrei teng teng ha ka por ba phi pang, kumba u Job u pang, hynrei u ïasnoh ha U Trai. U khlem shym la leh pop da ka thylliej ka jong u. Teng teng ka long kaba eh ïa ngi, ïa kaba ngin ïasnoh bad U Trai haba ngi don ha ka krem ki sing. Hynrei ainguh ba u Daniel ha kata ka jaka u ïaineh bad U Trai. Ka long kaba eh ba ngin ïasnoh bad U Trai haba la ong lada ba ngi phi shakri ïa U Blei phin shah bret ha ka lawarding, hynrei ai ngin ïeng skhem ha kata, namar kum u Shadrak, Meshak bad u Abednego. Kata ka dei, bad kane ka sngi kiba por kiba mynta ba ngi im, ka dei ka por kaba challenge bha ha la ka jong ka jingim, ne ka por kaba nga lah ban ong phi kaba eh haduh katta katta ban ong ba nga ïasnoh bad U Trai, namar balei? Ka pyrthei kam sngewthuh ïa kata ka jingïasnoh bad ka ï rkhie beiñ. Ka pyrkhat beit nga la snoh bad ka balang la thikna ïa nga ïa ka bneng. Hynrei ki la klet ïa ka jinghikai, ka balang ka lah ban ai phi tang ka lum jingtep, dei tang U Trai uba ai ïa phi ïa ka bneng. Lada phim snoh bad U Trai, phi lah ban don ha ka kynhun balang, thikna phin don ïa ka lum jingtep. Wat lada ka kynhun balang kam don, ka shnong ka don, phin ïoh beit ïa ka jaka tep. Dei khuslai na ka bynta. Tapi dei kata U Jisu u khlem khuslai, u khlem leit ban pynkhreh ïa ka jaka tep la jong. Namar u tip ba kata ym donkam ban khuslai. Hynrei dei namar kata nga shu ong, teng teng ki briew ki pyntieng, oh, phi leit jingïaseng hangto, hei yn tep phi da la ïap. Kata dei ka jingkylli. Bad ki ruh bapli, hooid keiñ, shu yn tep ïa nga. Da la ïap phi tip hi ki leh ïa u. Teng teng lei phi deng ksiar ha lak ngim phi mar shen ïap ïoh shah law lut. Ïoh shah law lut. Mei phin leh ïa u kane, kong phin leh ïa u kane. Ïoh ki law lut, phi pyrkhat ngan leit kumba nga wan. Haba kut te lyngkhuid hi. Ym don ei phin rah. Ngi khuslai pat yn tep ïa ngi shano. Dei hangta kein ai ki khuslai ba ki dang im. Shakri beit ïa U Blei kito em, kin dom beit phim lei lei. Shu mut phi khlad noh em. Phi khlad noh. Ki sdang khuslai namar jong phi yn leh kumno pat ïa kane, kane ka jingïaseng ruh kham leit shuh tu. Leh kumno jaka tep ka mat khuslai te to ma ki sia. Ki la ïa tim kato kato mat khuslai ki ñion phi la leit. Namar balei? Lada ki buh sah ïa phi ha ïing la sma te phi tang katno. Phim dei sma Khrist la sma put. Te ki hap ban leh ei ei. Mano ba tip ïoh ki ïoh ïa U Trai ta ka por. Amen. Kum pastor ngi la ïohi kata. Haba ngi leit ban pyndep ngan ong ïa phi, ïa ki met jong ki bangeit ngan ong ïa phi, ngi ïohi ba kato ka ïing ka kylla ba mut. Namar ngim ïalap shuh batai tu ba la leit, ngi ïalap ïa tu ba im. Bad ki ïohsngew gospel kin leh kumno, kin phet shano. Ym lah phet. Te ka sngi man ka por da pastor phet to sida shong ka shong. Ïalap jong ki da hun. Bapli ki hap sngap kylla ka ba mut. Dei kata suk kiba ïap ha U Trai te ka la ong ka ktien jong U Trai. Dei hangta kein ba ïoh pynlong jingïaseng namar jong phi dei kata ïaineh. Phi ki ka pyrthei ka wanrah kata ki ong snoh ka balang ka ïoh kata kata. Hynrei phi lah ban ïoh lut kaba kynja doh suda ka lah ban ai. Ka dei ka lah ban ai ka service kaba biang duh. Hynrei kam lah pat ïa kane kawei ban ai ïa phi ka bneng. Ka bneng te phi ïoh dei tang lada phi snoh ïa lade bad U Trai. Amen. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Ngin ïeng ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa leit ha kane ka por kaba mynta ïa kaban mane ïa U Trai lyngba ki jingrwai. Bad katba ngin ïa mane, to ngin ïa puson ïa lade shimet shimet. Ngam kylli phi long Khristan ne em. Ngam kylli kita ki jait jingkylli. Hynrei kane ka sngi don tang kawei ka jingkylli. Ïa lade phi snoh ne em ïa lade bad U Trai. ne dang snoh bad kaei kaei bad ka pyrthei ne. Dei kata, sdang kylli ïa lade. Te ngin ïa leit ha kane ka por ba ngin ïa mane ïa U Trai ha kane ka por. Nga aiti Pastor Fer ban ïalam ïa ngi ha kane ka por ka jingmane. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Ha u Mynsiem sa shisien baroh ngin ong lang, nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U Jisu. Ha kane ka sngi nga kwah ban buh ïa phi kane ka jingkylli. Phi ïasnoh ne em bad U Trai? Ne phi dei tang shu ak ba don bad U Trai? Hynrei kam dei ka jingïasnoh te. Ngi don na pdeng jong ngi phi ong, Pastor, shisha nga bun sien ngam ïasnoh te ïa lade ha U Trai. Ngam ïasnoh ïa lade ha U Trai. Ngam ïai ap ïa kata ka jingkular ka jong U Trai. Namar ba bun kiba doh ïa U Trai kine ki sngi. Hynrei kiba duna kiba snoh te. Phi snoh ne em ïa lade ha U Trai? Ïa don na pdeng jong phi phi ong, Pastor, ngam ju snoh. Hynrei kane ka sngi nga rai ba ngan ïasnoh beit bad U Trai. Wat hapdeng kino kino ki jingeh, wat hapdeng kino kino ki jingïaleh, ngan ïasnoh bad u keiñ. Ngan ym ïasnoh bad kane ka pyrthei. Ïoh ka don ha kine ki sngi ba phi la sdang ban khuslai ïa ka pyrthei. Ka Baibl, Jisu u da ong ha ka Gospel Lukas, phi wat khuslai ïa kane ka pyrthei te. Hynrei to sharai bad to duwai, phi ong, Pastor, shisha namar kane ka jingkhuslai ïa ka pyrthei nga klet ba lade ban snoh ha U Trai, dei kata nga tlot da ka ban duwai. Ai kane ka miet phin phai noh ïa ka jingmut jong phi. Kumba u Barnabas u ong ha ka balang Antiok, haba u poi, u ong ba phin don ïa ka jingmut kaba skhem ïa ka ban snoh ïa lade ha U Trai. Ai phin don ïa kata keiñ. Ïoh phi ong ngam pat don ka jingmut kaba skhem shisha. Bun sien ka jingmut jong phi ka khih, kam snoh bad U Trai. Teng teng ka ïa buaid bad kane ka pyrthei, ka ïa buaid bad kiei kiei jong kane ka pyrthei. Kylla noh, phai noh ïa lade sha U Trai. Ïa don kumta ngin ïa duwai ha kane ka por. Nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat keiñ. Ïoh phi dang ïa peit ha kane ka por na ka ïing ruh. Phi sngewthuh ïoh ban ong kane ka ktien la kren ïa nga. Kylla ha kane ka miet, ong Trai, ngan phai noh ha me, ngan snoh ha me, map ïa nga Trai. Ba bun sien nga snoh bad kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ïa don ha kane ka jaka nga khot, phi lah ban wan ha kane ka por mynta keiñ, katba dang rwai biang sa shisien ïa kane ka jingrwai keiñ. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Haleluya. Nga dei jong U. lah ban wan kloi kaba ngin ïa mane ha kane ka por. Ba ngin ïoh ïa kaba ngin ïa duwai ha kane ka por. Ïoh phi pat ban ïasnoh ïa lade ha U Trai. Phi ju snoh bad ka kynhun balang. Hynrei ïasnoh noh bad U Trai ha kane ka miet keiñ. Kaba ngin ïa rwai hangne Mynsiem Trai, phi don ma phi. Ka don ma phi Mynsiem Trai, ngan leit ne nai leit. U Trai u kren ïa phi ko khun, la ïasnoh ne em, dei kata wan mai. Kane ka janmiet kan shu kut kumta. Wan kloi ngin ïoh ban ïa duwai noh keiñ. Haleluia. Haleluia. Yes. Haleluia. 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 Katba ngin ïa rwai nga khot pat ïa i pastor ban ïa lam ha ki jingduwai keiñ. Haleluia. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U. Ai ba ngin snoh ha U Trai. U Trai u dei u dieng sohwaiñ ba shisha. Ngi ngi long kita ki tnat ki jong u. Ngin snoh bad ba ngin seisoh ruh ha u. Ba nga ngeit ngin duwai. Trai u ong ïa kata, lada phi ïaineh ha nga, ki ktien ki jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei phi mon phin pan te kan long ïa phi. Ba nga ngeit phin ïasnoh ha U Trai tad haduh ka jingwan ka jong u. Long katba long, jia katba jia ka jingim, phin ïasnoh ha u. Ngin ïa duwai ha kane ka por ka mynta. Haleluia. Trai, nga duwai ko Kynrad ha kane ka janmiet ban ainguh ïa me ko Trai, ïa kane ka khubor kaba me la pynsngew lang ba u shakri u jong me. Trai, ngi ainguh ïa me ko Kynrad. Trai, ba ngin long ko Trai kita ki briew, ym tang ki shu doh, hynrei kiba snoh ha me ko Trai. Kiba snoh ha me ko Kynrad. Trai, kiba snoh bad ym tang kiba shu snoh, hynrei kiban seisoh ruh. Bad ban sei kita ki soh ki 30, 60, 100 shah. Me long ma me uta uba thiang. Me long me uta u dieng sohwaiñ, A Blei. Ba nga da duwai ko Kynrad Trai, kata kaba thiang kan nang mih ha ka jingim ka jong ngi. Namar ngi snoh ha me uba thiang, ngi snoh ha me uba bang, ngi snoh ha me uba im, kumta ngin nang ïai im. Trai, nga duwai, nga kyrkhu, kano kano ka bor ka jingdum, lane kano ka bor jong bymman kaba pyrshang ban pyndiah ïa kata ka jingïadei, lane kano kano ka bor jong kane ka pyrthei kaba pyrshang ban pyndykut ïa kata ka jingïadei, kan ym lah de lei lei ruh. Trai, men pynskhem ïa ka jingïadei jong kine ki khun naduh mynne ka miet ko Trai. Hooid, ki jingeh, ki jingleh ki lah ban wan, ki jingartatien ki lah ban wan, ki jingkthang jong ka jingim teng teng ka pynïakhlad ko Trai. Hynrei nga ngeit ko Kynrad, kata ka jingkthang baroh kan ka la long ka jingbang naduh mynta. Ba Trai, nga ngeit ko Kynrad, kiei kiei kiba jia ka jingim jong kine ki khun kan ym lah de lei lei ruh Trai ban pynïakhlad ïa ki na ka jingïeit ka jong me, A Blei. Trai, men ïasnoh ha ki, ki kin ïasnoh ha me ko Trai. Bad kin ïa long ruh kiba seisoh. Haleluia. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Haleluia. Kyrteng ka jong U Jisu. Haleluia. To long phi kiba snoh bad kiba seisoh ha U Trai. Haleluia. Kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Haleluia. Ngin duwai na ka bynta jong phi ruh baroh kiba don ha kane ka jaka. Haleluia. Khot ki shakri jong U Trai. Haleluia. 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 Jesus. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Oh, nga dei jong U. Na ka bynta jong phi kane ka por ruh, lehse phi pang, phi shitom ha ka met ka jong phi. Kane ruh ka dei ka jingïaseng healing service. Ngin duwai ba U Trai un pynkhiah ïa ka met ka jong phi, un pynkhiah ïa ka mynsiem ka jong phi. Bun na pdeng jong phi phi khuslai. Bun na pdeng jong phi phi don na pdeng ki umdum jong ka jingim. Phi sngew kut lad ha ka jingim ka jong phi. Ngi da duwai na ka bynta jong phi ruh ha kane ka por. Lada phi pang buh ïa ka kti ha kata ka jaka phi shitom, ngi ngeit U Trai u don ha kata ka jaka kaba phi don. Buh ïa kata ka kti ha kata ka jaka phi shitom, ngin ïa duwai. Haleluya, Trai, nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun ki jong me. Ba nga da ngeit ko Trai ka healing ka jong me, ka jingpynkhiah ka jong me ka wan na Blei. Ba nga ngeit ko Kynrad Trai, da ka bor jingsnam jong me la pynkhiah. Trai, kine ki khun, kine ki jingpang kaba teh ba khum ïa ka met ka jong phi, kaba pynpang ïa phi, kaba pynshitom ïa phi, kin jah kin dam ha kane ka khyllipmat. Nga sngew don na pdeng jong phi phi don ïa une u ovarian cyst. Nga kren ha ka kyrteng ka jong U Jisu, une u cyst un jah un dam noh. Haleluya, kita ki fibroid kiba don kin jah kin dam noh. Phi don ka jingsuh ha ka liang, ka diang ka jong phi. Phi sngew ba don ka jingat ha kane ka krung ka jong phi. Nga kren ha kane ka por ha ka kyrteng U Jisu, kata kan mih noh naduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ki doktor ki ong phi don ki maw ha ki khlai ki jong phi. Nga kren ba kita ki maw kin mih ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba ka jingngeit ka jong phi, haleluya, ka pynkhiah ïa phi. Phi don maw ruh ha gallbladder, nga ngeit ba kita ki maw ruh kin um noh. Ba Trai ngi tip lada me mon kam don jingai ruh em Trai. Haleluya, Trai ngi kam kynti ïa ka jingpynkhiah ka jong me Trai ha kane ka por. Haleluya. Haleluya, ki don ki khñiang ha kane ka met ka jong phi. Ki khñiang kiba pyntyrkhong ïa kane ka snieh doh ka jong phi, nga ngeit U Trai un pynkhiah. Haleluya, ha kane ka khyllipmat kaba mynta ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya, ki khmat jong phi ki jaw ummat, ka sat tang shu dei lyer ka la sat. Nga kren ïa kata ka jingpang, kan jah kan dam naduh mynta ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya. Haleluya. Phi don ka jingduna ha ki shkor namar ki doktor ki ong dei namar u thied. Nga kren ha kane ka khyllipmat ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Phin khiah noh, kita ki shkor kin khiah. Haleluya, ka don ka ksuid ruh ki shkor ka jong phi kan khiah ha kane ka khyllipmat kaba mynta ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya, haleluya. Don na pdeng jong phi phi don, doktor ki ong don cyst hapoh khlieh. Nga kren ïa uta u cyst ruh un jah un dam ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya, haleluya. Nga ngeit don na pdeng jong phi ruh ki don ba hap shynñiuh. Ki shynñiuh jong phi kin khiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya, ki jingpang. Haleluya, ka arthritis, ka ong ki doktor ki ong ba ka dei arthritis ha ki shyieng ka jong phi ki pang. Trai un pynkhiah kata ka arthritis ka jong phi ha kane ka khyllipmat, bad kam nym dei shuh ka jong phi naduh mynta ka sngi. Haleluya, ka la duh ka la dam, bad phim lah shuh da lei lei ruh. Haleluya. Haleluya, ban pang naduh mynta nga ngeit U Trai u la pynkhiah janai ïa phi. Kane ka jingpang ruh kan ym lah leh don bor shuh. Naduh mynta kein ha kane ka met ka jong phi. Ka jingpang ne ka kjat jong phi ka long ba thar phi ïuh. Phi sngew kumba thar phi ïuh ki kjat jong phi, ki sla jat jong phi ki pang, nga ngeit U Trai pynkhiah ïa kata ruh. Haleluya. Haleluya, haleluya. Phi pang ki khohsiew, Trai pynkhiah ne ki khohsiew ki jong phi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga ngeit phi pang kane ka met ka jong phi. Phi pang ruh kane ka kpoh ka jong phi, phi tyrha, ka suh tyrha bad ka sat, ka shadem. Kan khiah noh mynta ha ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasaret. Haleluya. Ai nguh ïa me ko Trai. Me leh ïa ki kam ba Trai. Ka jingpynkhiah ka jong me. Kano kano ka jingpang, lada ka dei ka tumor, dei ka cancer, lada ka dei kano kano, ka don ka jingpang TB ruh kan khiah noh. Nga sngew ha kane ka por phi pang TB gland, U Trai pynkhiah ïa ki glands ki jong phi. Haleluya, ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba ki ïing ki sem jong phi kin long kiba suk kiba kmen. Haleluya, U Trai pynkhiah. Haleluya. Haleluya. Me dei U Blei u nongpynkhiah. Haleluya. Me long U Trai u nongpynkhiah. Me long U Trai U Jisu. Me phah ka ktien, me pynkhiah ïa nga. Oh, me long U Trai U Jisu. Me long U Trai u nongpynkhiah. Me long U Trai u nongpynkhiah. Pdiang ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Me long U Trai U Jisu. Oh, me phah ka ktien, oh, me pynkhiah ïa nga. Me long U Trai U Jisu, U Jisu. Ka jingpynkhiah ka jong U Trai ka tuid ha kane ka por. Me long U Trai u nongpynkhiah. Me long U Trai U Jisu. Oh, Ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Nga ngeit, nga ngeit, U Trai u long uba lah. Nga ngeit, nga ngeit, U Trai u long uba lah. Nga ngeit, nga ngeit, me long uba lah. Nga ngeit, nga ngeit, U Trai u long uba lah. Me pynkhiah, me pynlah, me pyn, me leh ïa ki kam ba Nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit, me long uba lah. Nga ngeit, nga ngeit, U Trai u long uba lah. Khlem ka jingngeit, ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei haba phi la ngeit, phi pynsngewbha ïa U Trai. Ba ka jingpynsngewbha ka jong phi ïa U Trai ka long jingkyrkhu ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Ka jingpynkhiah ka wan, ka jingpyllait ka wan, ka jingpynim ka wan, ka jingpynthymmai ka wan. Ma U Trai ba ngi shakri, U Trai uba lah. Haleluia. Oh, nga ngeit, ngi rwai shisien. Oh, nga ngeit Jisu. Nga ngeit, nga ngeit, me long uba lah. Nga ngeit, nga ngeit, U Trai u long uba lah. Sa shisien rwai naduh ka dohnud. Nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit, nga ktien ka jong U Blei ka ong ba kiei kiei baroh ki long kiba lah ha uta uba ngeit. Bad haba phi ngeit, phi ïohi ka kambah ka jong U Trai. Amen. Phi ngeit, snoh ha U Trai, phi ïohi ka kambah ka jong U Blei ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ngin buh jingduwai ruh ha kane ka por. Ngin sa don ka Healing Festival u September. Naduh ka 13 haduh 17 shapoh madan. Hynrei hangne kan sdang naduh 10. Ba nga ngeit ngin ïa duwai ha kane ka por ba U Trai un pynim shibun ki mynsiem. Amen. Kaei kaba ngi kwah ka long ba ngi kwah ba kane ka nongbah jong ngi kan ïoh jingpynim. Ba ki briew kin lait na ka pop, ba ki briew kin lait na ka jingshah teh ha u bymman. Namar u bymman u leh thombor palat ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi ngeit kan wan ka jingkmen, kan wan ka jingsuk, kan wan ka jingpynkhiah ha ki briew, ba ki longïing, ki longsem, ki shnong ki thaw, ha ka imlang ka sahlang. Bad ym tang kata, hynrei ki briew kin ïoh ïa U Jisu, ba kin ïoh ruh ïa ka bneng. Amen. Ba ngi tip, ngi angnud ïa kata. U Trai u ong khie leit ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Ïalap ïa ka gospel, ong khie leit ïalap. Te ka dei ïa ngi, ka bynta jong ngi ka long ban ïalap. Dei ban pynim, ban pynkhiah, ban pynthymmai. Ka dei ka kamram ka jong U Blei. Ba nga ngeit U Blei un ym lah ban leh, ban pynim lada ngi ngim leh ei. Te dei ta lada ngi ngim leh, U Trai un bitar ïa ngi. Namar u phah ïa ngi, ong khie leit. Lada ngi ngim leit, ngi don ka jingkeiñ kaba khraw ban hap ai sha khmat jong U Trai. Ba ngi ainguh ïa U Blei kane ka por, hooid, u la phah kane ka jingshakri ïa ka por net ba ngin leit ban ïalap. Ba ngin ïalap ruh ha kane ka Healing Festival, ngi ngeit shibun ki briew kin ïoh heal ha ka doh, bad khamtam eh kin ïoh heal ha ka mynsiem. Amen. Ngin ïa duwai, U Trai un pyndap ïa ki jingdonkam ruh, ngi tip ki jingdonkam ka bun. Gospel ka dei ba ïoh ei. Tang ba ka gospel ka long ba ïoh ei. Tang ba ban pynpoi ïa ka gospel ap siew da ka dor kaba rem. Mo, lada ngi nai buh sound to shkang, trai shipang pastor la set ryndang. Na buh da ka sound kaba heh, khnang ïoh sngew baroh. Mo, te dei kata lada ym shna pandal ruh mo, ym i da mano mano ruh mo. Dei ta hap shna pandal ba heh mo, jingrwai jingro. Okay, to kita. Mar ban pynpoi gospel hap lut, te ngin ïa duwai namar kata. U Trai un kyrkhu. Te ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa. Trai Jisu, me la khot ïa ngi ba ngin ïalap ïa ka gospel. Me la khot ïa ngi ko Kynrad ba ngin long ki nongphla ïa ka ktien ka jong me ko Trai, me ong khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Trai, ngi angnud ko Kynrad ban pyndep ko Trai. Hooid Trai, me la khot ïa ngi. Bad kaei ba ngi ngin leh ko Trai kan ym long da ka bor briew ka jong ngi. Ngi tip ko Trai ka kam ka jong me ka khraw palat. Trai, ka gospel ka khraw palat, da ka bor briew ngin ym lah te Trai. Hynrei me la khot ïa ngi ko Kynrad ba ngin ïalap, ba ngin ïalap te Trai ka gospel. Trai, ngi tip ba dei ma me pat Trai ban pynkhiah, ban ktah, ban pynkynduh, ban pynim ïa ki mynsiem. Trai, ka ktien ka jong me ka ong ngi long kiba ïatrei lem bad me. Trai, ngin ïatrei bad me ko Kynrad. Namar me la khot ïa ngi ban long kita ki nongkit ktien syiem. Ba ngin kit ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai, ba ngin la pynlong ko Trai ïa kane ka jingïaseng ha une u September, ba ngin pynlong ko Kynrad Trai. Bad ngim lah ban ïaid khlem ma me ko Trai. Ngin ym lah ban leh ïa kane khlem ka jingïarap ka jong me ko Trai. Kane dei ka kam ka jong me ko Trai, ngi shu pynkohnguh ïa kaei kaba me la buh, A Blei. Ha kane ka jingshakri ngi sngewnguh Trai ba kane ka Healing Festival ka la don naduh u snem 2009. Bad man la u snem ko Kynrad ngi la don ïa kane ka Healing Festival. Lait tang kiti ki por Covid, A Blei, ba ngi khlem ïoh ban pynlong. Hynrei ngi ainguh ka jinglong hok, ka jinglong bha ka jong me. Me long ujuh U Blei naduh ba sdang. Bad men long ujuh U Blei ruh ko Trai mynta bad kata ka jingïaseng ka ban sa wan ruh. Bad ngi ngeit ko Kynrad men pyndap ruh ki jingdonkam baroh. Ngi ngim don ei ko Trai. Hynrei ngi tip ba ngi don ïa me U Blei uba don lut na dong sha dong. Ngi shakri ïa me U Blei uba riewspah. Ngi shakri ïa me U Blei uba ym ju kit ram. Trai, ngi ainguh ïa me ko Kynrad. Ba ngi shakri ïa me ko Trai, ba nga ngeit me kren, me ktah ïa kiba bun ki mynsiem. Trai, ïa kiba ngeit ko Trai Jisu, me ktah ko Trai. Ïa kaba ki briew kin ïa don bynta lang ha ka jingduwai bad ka jingkyrshan ïa kane ka jingshakri, A Blei. Trai, namar kane ka Healing Festival nga duwai ngi da kyrkhu, men leh ki kam ba ai ngi ka met ba koit ba khiah. Trai, ki kam ki bun ko Kynrad. Trai, men pynbiang pynbeit me na dong sha dong. Ngi aiti ha me ko Trai, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen, amen. Ïaroh ïa U Trai. La sngi Saitjaiñ ruh ka don jingïaseng biang hangne ha ka por 8 baje mynstep. Ka don jingïaseng duwai haduh 10 baje. Te dei nangta ka por mynsngi phi lah ban ïalam ïa ki khun ki jong phi. Ka Kids Praise 2 baje kan sdang haduh 4 baje. Nangta ka por janmiet ruh kan don ka jingïaseng. jong kita kiba dang sngew samla. Phin wan, ïoh ban ïa rwai, ban ïa roh, ban sngap ktien ka jong U Blei. Kumjuh ha ka sngi U Trai kan don bad ki jingïaseng ha kane ka jaka, por 5 baje janmiet. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por nga aiti biang sha Pastor Fer, in ïalam kawei jingrwai. Ban ma in pyllait noh syndon ngi jingkyrkhu pynwai. Roi Trai. Ngeit.